Tena kecan me sa sian pan kapde subhaya pi baro. Bayo wan hakan ke Jaka bagin yo wan bagin yo ban mane ban yaro ban pen burom yo ne U Blei ba donbor U Blei ba kraubor U Blei ba ngingi sakri hadu kini kelimbat ke Bynta uci sukres. U Blei yo ban ringkat ya pi ba U Blei yo ban yalam nanti si ya pi nang ne sakmat ba pinang la kaban yo ban pen burom yo ne U Blei ba donbor kapde subhaya pi ru kumcu kita ba peling ba ke online stream. Bapi yo ke jingkyrkhu lyngba kan ke chan met ke bangin yo ke jingmane ke jingiaroh ha kan ke Jaka lyngba ke online stream. Tene ka por gin yo ban lei ban Jowai ban pergi kentang nama tak kan ke Ktien nama tak kan ke Sohthri nama tak kan ke Jingiaseng ha ke chan met. Dan yo ban pulai nak Ktien ke Ktien U Blei. Dan pulai nak kitab cerai maya ke lenong ke bakhan yo. Nado ke dekat ke basan ke bakhandai ber ke ba sipau ter. Ktien ke ba ongkum ni. Tolong pelatem yo ubreu basan ya ha ubreu. Bat ubah penlong ya kado ka sangti jong u. Bat ubah kado no jong u ka kenria na utrai. Kado no ka kham syukur banyak ke baro. Bat ka long ka basneu klem jingkerman. U eu bala ban ito ya ka. Ngau utrai ba yit ya kado no. Ubah ngau utrai ba yit ya kado no ngatenjo ya kelai. Kat ka ban ai ha uwe ubah baro. Kat bakum kelenti jong u, kat bakum uso kacing jong u. Lihat pun pulih ni Ktien ke Ktien U Blei yang dekat met. Ai bakan long kynduh nam ta kacim ke jongi iwe pai baro. Tong yo ban lek man pendam lang ke Jingduwai. Tuang wa man ai ngo ya me sai sen pat ke met. Wa man ai ngo akan teng ban bor ba krau bor ke jong me ke sukres. Wa man ai ngo sa ko tuai ba ma me man yo ban ringkat ke cim ke jongi. Wa man ai ngo sa ko tuai ba me man yo ban yalam nanti ke cim ke jongi. Ngai ngo sa ko tuai ke cing yang ba ma me binang yo ban ringkat ha ke cim ko chongi banginang yo sa ko tuai ban wan ha ke Jaka sa ko tuai banginang la sa ko tuai bangin yo ban mane ban nyaro ke teng ka chong me da ke cim bersir ham ke chong me sa ko tuai da ba pen ki ha ke donor ke chongi bangin nam hon bang si song ha ki yeng ke chongi andai kham da yo ban wan ha ke Jaka kham da yo ban lek ban yo ban mane ban nyaro ya ke teng ka chong me sa ko tuai tuai ga da ai ngo ya ke cing ba ke chong me ada ai ngo ya ke cing ba ke cing ke chong me sa ko tuan tuan ada Jowai da ai ngo dapat kentang ro kom jo tuan nam ta ke je sakri ke ba ke chan met baro ka we sa ko tuan tuan ngai sa ko tuan ke long apo ke cing slek ke chong me sa ko tuan mentap de ke snam ke chong me sa ko tuan ke snam ke chong me kan yo mentap ya ki we baro sa ko tuan ke snam ke chong me kan tap ro kom jo ke ba pai lyngba ke online stream sa ko tuan Bakin yo ban mane ke jingkyrkhu sa ko tuan. Abagi yo ban rong ban mane sa ko tuan. Abagi yo ban mane ban yaro sa ko tuan. Gin yaro sa ko tuan. Dado ka donor baro sa ko tuan. Kumau pol bu silas ki mane ya me tuan. Apa akan roh jo kecil sa ko tuan. Abagi mane da ka donor baro. Ka dan ka jing ban khalam ki ko jo ka jingdom. Ki bor jo jingdom ki mlaban bat sa ko tuan. Ngero da ka Jaka sa ko tuan. Abagi mane bagi yaro ya me da ka donor baro sa ko tuan. Ngai sa ko tuai bagi no ke jing sa dai sa khom bagi no ke ken ro jo ke jing wet ha ke jim ko chongi ken yo ban khalam ken pra sa ko tuai da ka do no ke bagi yo ban ya ro ya me sa ko tuai bagom jo tuai nam ta ka Ktien ke chong me ke bagi yo ban sko ni ke chan me sa ko tuai kan lo ka Ktien ke donbor sa ko tuai kan lo ka Ktien ke ba em sa ko tuai ke ban yo ban rong ke donor ke chongi ban yo ban play ke donor ke chongi Bagan yalam nanti ya ke jim ko chongi. Bagin la ban yai ne sa ko tuai. Bagin la ban yai ne hadu ke bakut ke cingem ko chongi. Bagin nam ken raya no sa ko tuai. Bagin nam ken ria no sa ko tuai. Hakaban mane ya me sa ko tuai swe. Tuai simma me ko tuai ne ka por ke brak sa paro. Ka duai da ai ngo da pen ken tai ki paro sakti ban por ke chongi supres. Nado menta subom cukuru. Amen but amen. Tene ka por ka iti hak por ke praise and worship ja ban dalam sikit mandi jingiaroh. Hallelujah. Tingin ang lai sin. Hallelujah. We are lai. Hallelujah. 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 Hang idap de jing sngongo ya kabang yo bangin dan biang ni ke Jaka. Ya kabang yo ban yaro ban mani ban pedan buram ke kerteng ke Ktien U Blei. Amen. Tu ni ko por sha bangin yang ban le ban yaro utrai. Ngin rai sha shipor de ke basang. Ngin le ban khat kerpa di ke jing darkat ke Ktien U Blei ni ke Jaka. Ngin pen bena ba U Blei u dei u bakho de kabang rai lang ni ke jing rai Revelation song.
worthy. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Tingin Ri-Bhoi, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Hoy, tingin niyo right lang. Holy, holy. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation, with all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Hoy, tingin Ri-Bhoi, ano ba sa ni ka Jingduwai? You're worthy, Lord. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Hoy, tingin ang biyang, worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Hoy, tingin penabong play wrong with boy. Ginong lang. Holy, holy, holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation, I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Oh, will adore you, Lord. I think you're wrong, clothed in rainbows, clothed in rainbows of living colors, flashes of light and rolls of thunder, blessing and honor, blessing and honor, strength and glory and power be to you, the only wise King. Tingin Ri-Bhoi, clothed in rainbows, clothed in rainbows of living colors, flashes of light, rolls of thunder, blessing and honor, strength and glory and power be to
Dwai. Holy, holy is He. Kini Jingrai ka ba pen crowd you trying in Nonglam. Sing a new song to Him who sits on heaven's verse. Did you see it? Worthy is the Lamb. Lord, worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy. I think it can dig, I can take a try. In Nonglam, holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation, I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore. Holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation, I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Oh, jingmane try. Oh, Jesus, you great Lord God. We adore you, Lord Jesus. Oh, Blei ubekun, oh, Ri-Bhoi bekun. We sing holy, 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 holy. Oh, dingin ben krab you try. Oh, Ri-Bhoi bekun. Ri-Bhoi bekun. Clothed in rainbows. Clothed in rainbows of living colors, flashes of lightning, rolls of thunder, blessing and honor, strength and glory and power be to you, the only wise King. So you see, and clothed in rainbows, clothed in rainbows of living colors, flashes of lightning, rolls of thunder, blessing and honor, strength and glory and power be to you, the only wise King. Holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come.
Yes, Lord. Praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore. Sngi singing on being holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation, with all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Hallelujah, Jesus. Oh, we've been crying, you could think to me a try. Oh, we adore you, Lord. Oh, you've been crying me a try. No, we didn't tell me you believe it, even you, I could put on a try, Jesus. I'm done to go away, but I could think of a come cry when you could think to me. You right, but could. They tell you me a try. Oh, we sing holy, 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 Lord. Holy, holy, holy Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. We give you all the glory, God. We give you all the honor, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Trying when I go, you make good try to go upon. You don't need a Jaka try to go down, what can smoke it, good try. You wanna come at Jomi to go down, what can smoke it, a try. You money, you put on Burami, go to Jomi. Yes, Jesus, you deserve all the glory and the honor. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Tung ini ko por ngin let ban rong shi jingiaroh, ngin let ban ra lang ngin jingrai. Ka ba thamai ngin ko por ngin Jaka, ban nget baro ngin persang ban ro lang yu try ngin jingrai. Oi dingin thap cham gi ti ji ni. All I need in Jesus, my Savior, my joy is complete. Onward to glory, and here I will wait. I will trust in Christ every step I take. While you drive into his down, I can sing with my whole heart. I can sing with my whole heart. I have all I need. Jesus, my Savior, my joy is complete. Onward to glory, and here I will wait. I will trust in Christ every step I take. I think in tabla, in writing, I am sure of your promise. I am sure of your promise to guide me each day. Though some may oppose me, I won't be ashamed. I will trust in Christ every step I take. I think in right now, for all of my days, I will live for you.
I'm looking to Jesus, perfecter of faith. My heart set on heaven, where treasure awaits. I'll run with endurance to finish the race. I will trust in Christ. So I'm looking to Jesus, perfecter of faith. My heart set on heaven, where treasure awaits. I'll run with endurance to finish the race. I will trust in Christ every step I take. For all of my days, for all of my days, I will live for your glory, running with courage and faith. The price of my journey, the joy of salvation, to meet my King face to. For all of my days, for all of my days, I will live for your glory, running with courage and faith. The price of my journey, the joy of salvation, to meet my King face. Diengdoh, I will rejoice. I will rejoice. Whatever comes my way, God, you're faithful to save. And I will rejoice. I know that God is with me always. I will. And I will rejoice. Whatever comes my way, God, you're faithful to save. And I will rejoice. I know that God is with me. I will. And I will rejoice. Whatever comes my way, God, you're faithful to save. And I will rejoice. I know that God is with me always. For all of my days, for all of my days, I will live for your glory, running with courage and faith. The price of my journey, the joy of salvation, to meet my King face. For all of my days, for all of my days, I will live for your glory, running with courage and faith. The joy of my journey, the joy of salvation, to meet my King face. Sing it right, young. I will rejoice. And I will rejoice. Whatever comes my way, God, you're faithful. Diengdoh, I will. And I will rejoice. I know that God is with me. Diengdoh, I will rejoice. And I will rejoice. Whatever comes my way, God, you're faithful to save. And I will rejoice. I know that God is. I will rejoice. And I will. Ngayon lang maliit ka ng throne. Yes, Jesus. I will rejoice. I will
try. Inyay lek men tang amia try. Hallelujah. Unga it bandon bat me. But she had jar away bat. Unga it bandon bat me. Jingiaroh bat unga it. Unga it bandon bat me. But she had jar away bat. Unga it bandon bat me. Jingiaroh bat kakhamha. Kakhamha yang ngabandon haying chong mi. Kakhamha. Kakhamha yang ngabandon tangbat sejisen kakhamha. Kakhamha yang ngabandon haying chong mi. Oh kakhamha. Kakhamha yang ngabandon tangbat mi. Jingduwai lang ngan lek men ngan le risa. Barjik men mi ai habo jonga ngan shat men bat ngan berta ngan yaroh yamin yaroh yamin yaroh yamin bilong bapa. Hoy tingin tagi tingin rabin mas tani kan chingwa. Ilal ben lek men kan chingar ka chung try. Unga it ben dot bat me. She had jar away bat. Unga it ben dot bat me. Jingiaroh unga it. Unga it ben dot bat me. She had jar away bat. Unga it ben dot bat me. Jingiaroh bat ma kakhamha. Kakhamha yang ngabandon haying chong mi. Oh kakhamha. Kakhamha yang ngabandon tang irong yang kakhamha yang kakhamha yang ngabandon haying chong mi. Oh kakhamha. Kakhamha yang ngabandon tambat mi. Ngan lek men ngan lek men ngan le risa. Ngan barjik men mi ai habo jonga
tang kami utry, Jesus. Na maminitang kami ublay balaban lagi crown. Man pala jingiatry. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. All my hands have made, I'm laying down. All that I hold, all that I hold dear, my many crowns I've tasted, see. I've tasted and seen of your great love. You satisfy me. You satisfy me. You satisfy me. You know, Spirit fall. Spirit fall. Open up heaven's door. We're waiting with worship for more. You're the only love that satisfies me. Lord, we run. Lord, we run into your loving, into your loving arms. We're safe and secure in your love. You're the only love that satisfies me. Hoy tungin ramen ubas down. All my hands have made, I'm laying. Hoy tungin tela ka jong adono na kamat jong try ni ka po. Kan bangidak money. Lord, all that I hold, all that I hold dear, my many crowns I've tasted, Jesus. I've tasted and seen of your great love.
of your great love. Show me your glory. Show me your glory. Show me your glory. Show me your glory. Spirit fall. Hãy tiếng in rai gik ti. In pedyang in sim ko jong twai in Jaka. In conquer body in Jingiasyllok jong twai in Jaka. We're waiting with worship for more. You're the only love that satisfies me. Lord, we run. Lord, we run into your loving arms. We're safe and secure in your love. You're the only love that satisfies. You know, like, leave me astounded. Leave me astounded. Leave me amazed. Show of your glory. Let heavens invade. We're waiting with worship. We're waiting with praise for the almighty presence of God to leave me astounded. Leave me astounded. Leave me amazed. Show of your glory. Let heavens invade. We're waiting with worship, Lord, for the almighty presence of God to Sohthri. Lord, money you try to go. Oh, Jesus. Oh, Spirit fall. We're waiting for you, Lord. Oh, jeg opdager mere try, Jesus. Men sim try, but actually,
Oh, I up to me a try. I up to me a try. Never belong with me, Blei, but I hog when you already go wrong. Belong tongue with me, Blei, but even you get jingiaroh. The leggy, but crowd could try. I up to me a try. Oh, we're waiting for you, Lord Jesus. Oh, imani. Oh, please, give me a try. Oh, never a try. Even see him a court should be a try. We're longing for you, Lord God. Hallelujah. Oh, men see him a court, ni priang so bad. Ktien U Blei, I priang so high me a try. We welcome you, Lord. Hallelujah. I don't in priang so high me see me Ktien U Blei. I don't know the jungi get chim the jungi. I in shy get jing tray get Ktien U Blei a pedang jungi ni go pot. The good donor go but trunk to in pension. Tungin kami showing in cut kerpa. Namaru try long had chani kita given nang ben cut kerpa iga kerteng chong. We welcome you, Lord. We welcome you, Holy Spirit. You are the living water, Lord. Do one man simba. Don hangne da Bynta yang ida kaba Shillong abo jonga di Ri-Bhoi tuan mensim kuat tuan mensimba ku iran ni don hangne men ta pendabingi tuai pendab yang ida kabor Shillong abo jonga Nonglam milong wao milong wao liu bam nong petken và nong welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy. Oh, Jingiaroh lang ito Jingiaroh. In cut kerpadi man siya Ktien U Blei. We are in Your presence. Fill us with Your power. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in Your presence. We are in Your presence. Fill us with Your glory. Fill us with Your power. Welcome, Holy Spirit. Slow. Welcome, Holy Spirit. Ay, tingin pala chimoni ka pa.
Jaka. Tingin pediang ke jinga bagi dono jinga. Yes, Lord. Fill us with your power. Live inside of me. Tingin ralang tingin ang lang. You're the living water. You're the living water. Never trying, never trying. Fountain, comforter, comforter and counselor. Take complete control. You're the living water. You're the living water. Never drying fountain, comforter, comforter and counselor. Take complete control. Says he's singing, right on. Tuhan menciumku, Tuhan menciumku. Idon hangne, idon hangne mentas, Lord. Bindap yang indah kabon. Shong hapo jonga milong waong milong waong poliu bam jurnga nong pentgen ba nong sila tushim lud yang milong waong milong waong yes, Lord. Jesus. Nong pentgen ba nong sila tushim lud yang. Says he's singing on behind. You're the living water. You're the living water. May tingin niya tiyam lang inyong wala. Never drying fountain. May tangkum tangin wala. Comforter and counselor. Take complete control. Stang she's singing on behind. You're the living water. You're the living water. Never drying fountain, comforter, comforter and counselor. Take complete control. Milong waong marimba. Milong waong yes, Jesus.
high. Oh, Holy Spirit, you're welcome in this place. You're welcome in this place, Lord. Oh, Jesus. Oh, ngiti betwa. Haba me payu mensim. Me payu jingplai. Haba me ayu mensim. Me ayu jingpen kya. Oh, Jesus. We glorify your name, Lord. There's healing in your name, Lord. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Oh, she pouring in money you try. She pouring in penan buram you kerta you jong try ni kapon. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Hoy tangkum tangin rang in ong biang. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, Jesus, welcome in this, Jesus. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Tingin ang biyang. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Lord, in your presence there's healing divine. No other power can heal, Lord, but thine. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and
ong lang, Holy Spirit. Holy Spirit. Hoy tingin ra lang kikti jing gini pa. Holy Spirit. Tingin ra lang kikti jing ini kapon. Iliban mani you try iliban priang. Iga ching pen kia iga ching pen light ki jong try ni kapon. Uman siya ko jong blay ran ini iga Jaka. Iga bangin yo amar iga ching pen kia iga bangin yo amar iga ching pen light. Dan si boy iga Jaka. Ida lalagi jong ki jing kynduh ki Jingiasyeng. And you blay you pa you man siya mo jong u. But I bought ini ban pen light ini. Tingin priang ini kapon. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Oh, we glorify you, Lord. We glorify you, Lord. Habang inang man you try, amdan kay kabalaban tengi. Habang inang money you try, karan kitching palat habang inang money. Oh, Jesus, we worship you, Lord God. Oh, there's freedom in your name. There's healing in your name, Jesus. Oh, we worship you, Lord. Holy Spirit, we welcome you, Jesus. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, shoving in Shongkum, good Jingduwai and driving in good Jingiaroh. Lord, in your presence. Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit, yes, Jesus. Yes, Jesus. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Tingin lang, Lord, in your presence. Lord, in your presence, there's healing divine. No other power can heal, Lord, but thine. Holy Spirit, Holy Spirit, thou art welcome. Why stang she sing but are singing right at the Jesus. Hallelujah, Jesus. Thou art welcome in this place. Omnipotent Father of mercy and grace, thou art welcome in this place. Now she sing, Holy Spirit, thou art ang iyo Sngi kitchen dari kajong play tingin ang biyang Holy Spirit. Spirit. Omnipotent Father of mercy
tingin ai ke jing thap kti ke ba jam shu try ni ke por. Thank you Jesus, thank you Lord. Trying and showing ni ke Jaka ko try. Ni ke chidar kat ke jomi ko try. Ni sngongo plat ni ko try ke jing thap ke jomi ni ke Jaka. Kat badang idang mani ni ko try ni sngowi ke chidar kat ke jomi pedeng chini. Trying iwan ni ke Jaka de ke donut ke batrang ko try. Ingin shibet ngin mi ni ke Jaka ko try. Lam rangkap ke jingkyrkhu ki jomi. Ngin mi ni ke Jaka shibet ko try de ke jingmane ko try. Namang ingin ko try medan shibon ke ek ba men le. Hagani ke por ke badang sa ni ke Jaka. Trying I alut shimi ke buram ko try. I alut shimi ke jingiaroh. Hagar teng Jesus ki panye baro. Amen. Pilaban shong. Tôi nghĩ ai chỉ thắp cái chăm việc chỉ được cắt một toài, cái bagi đang yo ban mani ban jaro, yo slow ya kecing ki kecung ban simba ko ya kecing kecungi. Jadi nak pol subha, injo ban lum ya kecing aingo, siapa ban lum ya kecing aingo, subha ban kau ikong aida kau ski ban yo ban dua nama tak kecing aingo. Ban haden kata ban ada ban lum ya kecing aingo, ibasan swear insya yo ban sim, ya kapol ke bahasa ban yo ban sam, ya Ktien U Blei, ya kau ikong aida ni. Hallelujah, try ni sngonge eme try kani kapor. Shisha ko try medan kani kapor kin try kat bangi mani kat bangi ro. Shisha ko try ka Ktien ka jami ka ong kin try ba mishong kin try ka jing mani ka jing ro jing khun ki jami. But nganget ko try ba kani ka jan mir kin try ni sngo ko try ki jan kat ka jami. But ai ba kani ka ding ka jong men se ma ko jami ko try ka num yo ban lip not kin try na kani kapor ba na ka jing emi ka jangi ko try. Kani ai don kani ai sa ko try ban pen ho pen rehem pen plo ko try. Ya ka donut ka men se ka jangi ko try bangin syakri bangin mani bangin ya ro shisha tang ka keteng ka jami. Try ni sngongo eme ko try ki jingkyrkhu ki ba hatam ki ba me mala the ki jing im ka jangi ko try mala kyrkhu ki kam ki kti ki jangi ko try mala kyrkhu ki jing pule ki khon ki jangi ko try jisu e ba try ni ka por Bynta ko try ni wan ko try ban no ka pla jing aingo try nganget ko try men da bless no ka wei pui ka kti ko try ka ban yo ban no ni ka pla jing aingo ni ka jan met ko try men kyrkhu ki ko try ki liang ba ki Bynta baro kan try jong ka jing im ka jangi kham tam ko try ngi Jowai ni ka por kan try wat ki bamla ban no kan try ki jing ai ki jong ki ni ka por nganget ko try ba de ka jingkyrkhu ka jame ko try kin yo kan try ka lat kan try ka wei per ka por kan try iba kiru kin yo Bynta ko try ban no kan ka pla ki jing ai ngo kan try ban long ka jingkyrkhu kan try ka kam ka jame per nganget kini ki jing ai baro kan try ki bin yo ban pen ketang keteng jong blei ku pau blei khon ba blei mun se ma khoi ai ba shunu wan pen kami ki ko try kin long bai na ka Bynta ban piniar ka hima ka gospel ka jame ba shibon ki men sem ki ba kodar kan try kin yo sngowi ka Ktien ka jame kin yo tep ko try bar kin pidiang eme ka jing im ka jong ki ngadwai kan try wat ki tu ki badan ni ki yeng ki sem ki la ban join bat ni ko try ngas ngongo ka try me play ki kalat ka kabu kan try kumnu ba ki ru kan try kin yo ban no ki jing ai ki jong ki ko try lyngba kan ka online platform kan try jisu ngangai ko try men bu hangi iwei pi wei ka donut shisha ko try ka badan ka jing ngong ki ai ka kam ka jami ko try bangin no da ka men sem ka ba kloi kan try mela ai ngi ka jing ai ka ba hatam jisu ba ko doi la ka jong ka jing em kan try but ai bangi ka ni ka por kan try ngin ai ko try sumbai ba hatam na ka jing em ka jong kan try mandalong shisha ka jingkyrkhu kan try ba ka kam ka jami ka nang roi kan try jisu ba it try ngadwai ru kan try ka ni ka por nam tau shakri u jami try sa shisian ngi ra u kan try ha ka mat ka khet ka jing snai blai ka jami ko try pen sle u kan try da ka jing pen sle ka ba kerpang ka ba thmai ko try ka ni ka jan mer ko try ka jing pen kre ka long ka jong bri u kan try re kan mi ka Ktien ko try na ka shintur ka jong kan try ka ba wan na ka khet ka jing snai ka jami ko try ka ban pen khia ka ban pelaj ko try bar ka ban pen em shishai ki bri u ki jami kan try jisu be try ngi be no na ni ka por kan try ha bangi shash ko ka Ktien ka jami kanu ka bor pen wet kanu ka bor jingdum ka bor ba man kan try kanu mi Jaka kan try ki khon ki jami ko try ki bala mani ki ro eme ko try ngange ki la dan lupa kan try ka donor kan try ka ba ki trang bat ki angnor kan try bikin pidiang ka Ktien ka jami aba ka Ktien ka jami ko try kan yo Jaka ka donor ka men sem ka jing ni ka jan mer ko try ka Ktien ka jami kan yo ban shong dap kerhai ka jing ka jong kan try jisu kan tei ka jing jolong men sem ka jong kan try kan khle ka jing ka jong ko try jisu habangi habar habangi kelan kan try madi tang ka Ktien ka jami ko try ngi sngo thu ki ni ki sngi ko try ka ban kershani ka jing ka jong ko try ka ban ka jing shai ko try ka lenti ya ki jong kan try bagi num hab ska diang lem ni ska
someone nani hap ken try haginu ginu ki bo jingdom ki bapen thami aku try ye ki kpat pe ki jing much perkhat ki jangi try ngi de boti kapor barang sa jong di jing shakri jong i barok away hakik sang tik bedan bor ki jami keteng Jesus nang penim amen. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb who was slain. Holy, holy is He. Sing a new song to Him who sits on heaven's mercy seat. Holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Clothed in rainbows, clothed in rainbows of living colors, flashes of lightnings, rolls of thunder, blessing and honor, strength and glory and power be to you, the only wise King. Holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Holy, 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 holy is the Lord God Almighty, who was and is to come. With all creation I sing praise to the King of Kings. You are my everything, and I will adore you. Check. Hallelujah. I'm the Osco Epinia. Superman. Hallelujah. Tong ini long kemen ngidon ke yeng ke jong try. Nia sacrifice ut ikopor ke jongi barkhot.
ya Khynnah lagi berkhot mangi kuat bandon hari ni ke Jaka amen nganget U Blei un kren Sngi bat un ai ke bakodor syaka jim jengi hari ni ke por tu ni ke por kidon kini ki jingkerpat Jingduwai ngalek ban pulih ki kidon tang khandiat dia ring tang ngalek ban ya Duwai lang nam ta joki ngini Duwai nam ta ini trisibon kharsati i kथा kamet broke away but imyo thia but iling a nang tangin Duwai nam ta ini i bada shisha khan ini idon kecing kerpat ni kolong ban Duwai ba idon mau nang tangin Duwai ru nam ta ini iwan risa khar kongor ini idon ya ka flu biong khlie bat ru in sayok klung ipa Duwai ba inyo man khasuk ini klung tu kan ko por ngin lek ben ya Duwai lang nam ta kini hallelujah try Jesus ba ko dong iwan pasisian ka khet kecing snake jam ko try ngabuk ti ko try kini keteng barok ko try ki badan kami kecing reipat ka jong umensiam jam ko try bengin i ka kamba ka chim ka jong ki ko try ngabelot kini ka flu kini ka biong khlie barok na ka met kini jong iwan risa ko try Jesus ba ko dor bat nga kamati ka jingkia blai jame kan tu ka met ka jong i ko try but try Jesus on day lek ban khai ni klung Duwai ko try ba men da pen klan men da pen shat bori i ko try miyo ban khasuk ini klung ko try ka jingdon ka jame kan long bat i ko try ba ka jingkia jame kan da tu ka met ka jong i ko try Jesus ko dor ngabut tiru nam ta ini ba da shisha ko try Duwai am ta ini ki mau ki badan ka met ka jong i ko try hukum begini ki mau kin rengat kin kin du kin dam kin riak na ka met ka jong i ka kerteng ka jong Jesus ban nasat but try I be jingkia jame pat ka long shikamet ka jong i shim tiru try ni trisibon ko try kani ka jing thamet barok ko try hukum begini ka jing pang ka badan ni ka met nunu ko virus ka basyong ni ka met kan riak shi sanon ha ka kerteng ka jong Jesus ko try but try I ka i ka jing thia suk ka miet ko try bai nyo pat ka try ka met ka ba khlan ka ba shat ko try yo panon brom pai ka kerteng ka ba khoi ka jame ngai ngu yeme nam ta kini barok ko try but nganget ko try ba melong ke jubab se ke chim ke jongki ko try but melong unong pen khia melong unong pelai jongki ko try namar mengianget lang bat ki ko try but hagini ko por ko try nga IT ru ke Ktien gan chame ye ke ta ko try ke ba me melabu ka donut ke jonga ko try hoi ke ching pen khre ka donut ka long ke jong brio nei try nga phai shame ko try ma ke jubab ka wan nami ko try me ikat ni kini ki basliang ki batrang ye ke Ktien gan chame ko try what I begin let teli ni ke Jaka ba kita bas ngap ni yeng ko try kynduh ko try ka banami ko try ai ki bana ka khet ke jame kan tu ko try kan long ki ko try ka bana pen shat bor pat ya ki ko try ya ka ban ai bor ki ko try bi la ban yeng scam ban shakri kham bhai me ki sngi ki banwan shimti ni ko por ka basa baro ha ka reng ka jong Jesus nga ai ngo amen amen ai ngo U Blei don shibun ki bangi hap ni keren ha ka Ktien ka jong Blei dena ta kadau ngi poi ha ni ka Jaka da ka jingsliang ngingen bangin ya kynduh ya ka Bu Blei udon ya ka ban ai ha ka chim ka jong lesi shwaban sedang ngakwa ban ai ku Blei kitu baro ki bawan hadien ngapriang subai fi sini ka Jaka nga da priang subharu ya fi baro ki bapet online nagnunu ka Jaka ba fi don ngangen U Blei unda kyrkhu no ya fi but hadien bakut jong ni kecing kran nganget U Blei on kran ni syak kecing ke jong fi but bangin yu i pat ya kecing trai ke balat lut ha kecing ke jong fi kai ke ba pipidon kam ma kecing jong fi nganget U Blei on ya kata on da pimi na ke ni ke Jaka but ngadon ya kata kecing ke ba sos kem ba pin mi ringkat ba ke jubab ke jong U Blei na ni ke Jaka nama ka Ktien jong Blei kam julong klem ko bor haba kami kan syak kecing ke jong fi kan no na preng jong fi pi Duwai nam ta ki bahieng basam pi Duwai nam ta ulok nam ta ki khon nam ta kalok nam ta ki kmi ki kpa kat pinang Duwai phim i juba pinang iman kanang e ngelong kumta mdei mong ong ye fingar ng shem kumta kat nginang Duwai ngidang iman kanang e teng don na pneng ngi give up no la ni ngi kenno ban Duwai ru karon ko por shwa mangan poi hagini ke Jaka bangadon hagini ke jing shakri nga pelong ya kawai ke Jingduwai ya kata ke miet ngong try keni ke dia las ngan Duwai
ngon ru sai ngam doi shu ngakwa jubab ngai ngu bu blei thau he ta ka jinglong ka batlot ka jonga tang ha ka sngi ka babun ngayo ya ka jubab bat ngai bu nu blei ulong serious bat ka jing ya lenti jongi bat u blei shule kai ban kumong fi ngia dwai shibun ngimi jubab shibun ki umat ngi the ngong ngi yam nam ta ki ba iet ki ba thon ki jongi ngimi jubab babun nap nang jongi ngim sngu thu kumno ublei trei ndre ke ga bangania Bynta bat phi hagni ko por mangin sngu thu kumno ublei utrei ya ban pen imi ki brio amen la dang sngu thu e kini ngangen pinum give up bandoi kat phidang i ga jing e pinang jur ga jing dwai ga jong fi bat kata ka dei ka kubor ka bangani Bynta bat phi hagni ko por tingi lei ban phai shiga Ktien ga jong ublei ngilek naga gospel ka jong Lucas ka nong ba khat san ban ngan pulia shwa tang naga dekhot ka ba khat wei haduk khat lai la sip si shayo sngowi ka ni naga por ska por sipang khun sarong auria ndring ngan lek ban pen e fi ke ka bari ka ba ublei bo ka don ka jonga ngangai don napeng jong fi yo e ka ni ndrei kat bangadon marwei kat banga puson ka Ktien jong blei ka ni ka ublei thap ka don jonga mga kwa bani Bynta bat phi tong lek ban pulia naga Ktien ka jong blei ula ongru don uwei brio ubadon arngut ikon senrang uba kampo ti naki ula ong ha ukpa jong u kukpa to ai hanga ya ka Bynta ka bahap ya nga naki kei ka badon ti ula pani Bynta haki ya la ka jingim ti ombun sngi hedian kata utau khon uba kampo ula lumlang ya ki kei baro bolo lek ka jingle chikari ka bajingai bat hang tau la pen sarwano ya ke Bynta jong u bodale sarong auria kendiat ngakwa ba pin pet kendiat ya ke jinglong ka jong blei la si kari ni bangan ya keren kat no na preng jong fi ngen ba ukpa hang ni kini ka di farsi bo jisu ya thu kam dai ka baja shisha ka di ka farsi u jisu ya thu ka ni farsi bat nganget ba blei hi u ya thu ni farsi ka don ke ka bakrau bu kwa ban hi ka fi bat yanga amen bat nganget bau niu pa uyeng hakadur ke jong ublei amen nganget bobon na pri piesong thu kumta namar ngitip kumno ka ja lesi ka tugas story bro ko ukun sarong oria onda baulami ula plot e ka spa ula pai ka ka e nda wan pai ngi i ka dur ka jong ublei hau niu pa bu pen kop e ka jan kop u ai ka sati u ai ka juti u pen khre e masi u basnga bat ka don ka jing khawai ka don ru ka praise worship ai ban ngas ngau thu ba uniu pa uyeng hakadur ke jong blei ndreke ke bang kwa ban peni fi hang ni kalong habo uniu khon ba ar upan ya ka Bynta ka jong ulani ka bha ka jong u nga khlem i bo uniu pa unong em nga kwa ngini sedang nang tau nomar uyeng ya ka dur ke jong blei u khlem ong em la dari manga nga nom ai te nga nget dari ma phiru kampat dai kapor pin nom ai ndrengi hang ni uklam ong bo nom ai bat ke ga bangai hang ni bro anut kini spara kedang samla ki shong bat ukpa hieng bat kampat dai kapor ki ban pa ni ka Bynta ka jongki lesien de filet le kat kum ka rukom ka baha la ni ka Bynta la ni ka jingyo pateng ka dai ben da ayap ukpa do ayap ha na ki ka trekam on daw layap ukpa bakiyo ela ka jong ka Bynta ndeng ni ko ka dur ka jong ublei hang ni kalong ba upa uklam khang ni ukon sibon ma ka spa udan la ayunu u habupan u ay u khlam khang bat ka ka bang kwa ban pni fi hang ni namar ublei u ay ngi ka mon ka balat lut na ta ka daw u khlam khang takana wasong bu ni ko pa wiang ka dur jong ublei u khlam khang ni u bu pa ni gani u ay da ka basong utip un sale kumno ya gani ka pisa ya gani ka spa baro tamo khlam khang takana ngi poi ha ka ching e namar bang ngi ka do ublei bom khang ngi le ka bomon ngi poi ka ching e ngi le ka bomon le singa sa ai shu ifi hedian bat hang ni ngai bo uni pa u khlam khang ka bak yang ya ka dur ka jong ublei namar ngi ka Shillong ka jong ublei habu thau u brio u bo u ha ka per eden ndai tamu bo itu brio man enjoy to per eden
ngapet ke don ko ke jingja ka banga sotana ni kalong ubo u dieng jong ke jim bat u dieng jong ke jingtip ya ka bapha bat ka basniu ha padeng jong ka kper Genesis nong ba ar khot khandai udabu ha padeng Genesis nong ba ar ka khot ba khatnyo udamana ban ombam tang no dieng jong jingtip ya ka bapha bat ka basniu dihajar ki don ki dieng so ki babang sudah tu ngai ngu bu blai bu tang yu wei bom syabam do bu tang si hajar ki bom syabam hang tu ngila yo ban keno yu blai mo kum bakla la bun ntai bu tang wei nga perkhat ye gni kor kom le ka jong blai nga sa sngo thu hang ni ba pleng u blai u klem thau ngi kum ki robot u bu haga jaka ka ba hapadeng yu dieng jog jingtep yu ba bas niu Balai mungkin pentrikam ya kamuan gak balai luat, hamba utau ini, utau hakata kedur, utau kedur kecong play. Bat lesi ngasih ikhran ni kini bagi perlok aku buat mungkin dang kena, nomor dang kena ngelik jeseng kena mo. Ban anda layak atu kini kapor sengutu agi jenglong samla. Bubuan hi ngi kam jengai no play. Ngitip don kebenang ngitip kodon dijok ngitip kodon ke jing ka bangi ni kynduh nang yam klempat tip yu blai ngi di syong ngi asusi tu ngi syong perlok ebon ngi beli mu blai libu itu dieng jong jing tip yu bahap asnio ngi perhat ben hagi ki puar mun syat tenat ni perhat kumta la do umbu yu tut ngi na perhat ngi nelong madam make emet mton pom ndrei pinda perhat ada umbu yu tu ai ka mon belaj lu nya tu fi ngi mlong ru kum ki brio ngilong kum ki robot nga khlem ibu blai ubat ya keti jong adam dan ubat ya keti jong em wat bam tu so da ka buat unbat ukhlem le kum ta ukhlem set ya sentur ke jong samson bon ya thu ka di lai la hanu ko bor jong uga syong nga i gni ke jinglong jong blai wa ka mon ka balaj lut bat kani ka mon ka balaj lut ke dei ka bangi ngim sngu thu bubun tak ada boleh ngidon kaman wan ki Bible study ngidon kaman sngap ik tiang ngajong play nomor don ai ba boleh kwa bali hikai ngi ngaklem ibu klem penbor yo Judas benum di uru uklem penbor yo Petrus bo num len u ya thu tamo kni ya kni kaman ka balaj luit ka bola ai ngi ki brio mening kong ang kwa su thu u blai ai ngi kaman ka balaj luit bat kni kaman ka balaj luit ni thu fi kadon ke ai ka ba crowd tam ha kni kaman ka balaj luit men suang sai perkhat Lada ublai usu strict begini, nomor ki kon ngi strict mo. Nda kim tiak keluar ngi flip kalat ngi pak tiak. Nda kabor ki hap ko ngo. Nda fidon hakunu ka Shillong. Kadon ka an Shillong ka ba pi hapan ko ngo. Nda fim ko ngo ki penrikam nda kabor. Lada fidon ka Jaka tray ka jong fi. Kidon ki rule kidon ki an ki ba pi hapan ko ngo. Pimla. Tambah fi klem dan ka do nuot ban ya tray kat kum ka tu ka rul ban ya tuit lang bat ka tu ka jing betha ka tu ka Jaka ka ba fi dan pile tang man si ha office tang ba fi yo atulop pi hap le ha Shillong athaur pinang sa ang tu pi hap le u blai u klembu ingi bangin long kom ta ha ki ma ka jong blai o shwan je seng da man si hap le je seng mar so dom u blai salia pi kan ma on pinang yo sngogi Bible study Hau Elijah ulet ban berat itu ke berandi hau Elisha. Uklam penbor. Kata kadi galang tiblay. Bat nga ngasih sungsi ini kawai ba hau Elisha udwai itu ke Jingduwai ban yap no. Ngapet ublay ru respect itu ke Jingduwai so. Wang kelet pensle Elisha. Yale kamuan kebalat luit ke songi. Fi Elisha upan ke double portion. Wel jauh le pratli ki kamba wel jauh le kanrio. Nganang perkhat kanang puli ka Ktien U Blei nganang perkhat u gesi un pai la kumno ru lai pu artli ki kamba hendrei u Blei klem penbor gesi bania dak lenti Blei ka dei ka jingjiat u kamon ka balai loi wai. Kendian ngas kwa ban ai fi ni u Blei u ai kamon ka balai loi. Ba kai bangi le dei mangi hi ban ai jubab so Blei. Namara da u supen bor ni ngalaman dai Blei. Mu Blei umla ban pen kenyi ki an ki jong uhi. Ya ke jinglong ke jong uhi. Ka Bible ko Blei umla ban am le. Du ko am lam le umla maka dei jinglong Blei ke jong.
Takadang nuku aban pen emi pi pen emi ngaru umla man chukni da kabot. Mudur pi wan ki angel nang tay khat ar kan hon na peneng. Hai ko perthai bro ko wai. Yon rabat ko lam mo me ding man kala pumut ngani thu fi siklimat kala pumut bro ko perthai. Ngim dan kamon jeseng ne. Ngim dan kamon ya lam bi gospel. Nrei upen ken ya ka anel jong blei. Takadaw ki angel ki mon ban ya lap hab ya lap mangi ki bi omat ki jing penem. Kata ka digur kom tri kam ke jong blei. Mending kong ya kadai ublei uai ya kamon ke balat luot. Unum muslia ya kani kamon ke balat luot lanoru na ke jim ke jong fi. Piko amon jeseng ni piko amon pep jeseng kadai habi. Nama kadua ti pihak ajing ken ki ibar khoi ba pile. To ublei unum muslia ya kata ke jinglong ke jong fi. Pihak uniu kun sorong au dia. Upan ni ke bah no uniu pa wai. Ulai but udah enjoy kini bar khoi but ngitip lot ikut story ke jakum no. Tongin lek ban page ke benta ke bar. Tongin lek ban pulian ke dekat ke bakat sau bat khatsan. Ngini page nang tun ka lenong bakat san jong ke gospel jong Lukas. Ti ondo la pelut iki ke baro laja nem snio ke bakrau hak tagari. Uru ulas tang masukur do. Ti onda kum taw blalek yalok bat uwei na gitrash nong tagari. Ti ula pai u shagling kha jong u ban apsniang. Kum gibriyo. Ngani tu fi ngam penrem ya fi ngam penrem la diru. Nangi la poi hak ching e. Ngin persyang hi ban yak sat ban le askum no. Mau bleu ai ka mon ka balai luot. Ka don hok yang ngirup ngin persyang hi. Ti ublei ru unum muslia hangne ru unum muslia yu kon sonong ila lot de gaspa. Uni ku pa kham ni wan. U khlam pa iti sakri khelik pe lo long kum no ti kon songa. U e bet. Bat de hang ta bang sei I hang ni ba ni poi ka ka e ba. Teng teng ni keno yu blei. Bon ki ba keno yu blei. U blei unum wan muslia ya ka i ka pa PPG at pira ya ka jim ka jong fi. Ban ya ka i ka ba ki ngi ya kendo a ka jing e. Teng teng ni perkhan bangi keno u blei rei ngani thu fi tong pulian na ka sti si ki nong rom nong banyo ka khat bakhat kan dai namari ka ta ka ba ya ka bangmon ngam le ndrei pleng ya ka ta ka basniu ya ka bangamon ya ka ta ken ngale ka ta di jinglong prio ngina kran ya phi nga ki badang hakini ka level ya kran ni apostol Paul ubong kat kum ko hukum ngam dan jingrem ndrei fi na pai hang ni ya ke ei ke babhag budai banle umle ndrei ya ke basniu ke umdei banle ule no blek ngani thui fi ukon sarong oria upai hagni ke jaka manta mdan chu psa mdan ei shu nisha bandari bo perkhat tela tim li phai no siang ndrei ngani thui fi ke don ke ke badon ha ke chim ke jong u kampat khot ya sipin sno thu ngan ya kham sedien bat ke ke baja kalong ba ublei uyai sha ba igini ke bar khat umlei wan kumbolong ni pa kham ni wan bat hang ni ngai pleng ngi ki pleng ni pe ke chaka ka be ngin yak sahat man perkhat da kum no ngin pelat yele dia na kani ke jingi kendo ngin perkhat lut nangi duna pisang ngin la ban lek lut ka jat bang yu ka badon chan menu ba airam hang no ngin ya wan lut nangi pe ke jingi ngani thoi fi ngim salia ngin wan lut ngin le ke ke bam dei ban le ru wat la kalong ka bam dei khmat jong blei ru ni tu fi nang ipoi ke ching e ta di jinglong brio ching par khoi ngin yak san ngin wat nang no ngin yo chubam le siang alamat oi kini ko wei balai ke perthai ke sniu kan ni bubun ya keno e blei lo blei long bo phao badap de ke ching e badap di snai kyong balai ke perthai ka long kan ni ha ko ke sian ngani tu fi don wi kong ban ni tu e nga yung ron takalong yang yapang kam ka jam rum don kilong ya tiap bin tiap bat kapang bat ka duk bat ka jenjar ti ndaya kran te yung Mawlai simpan duai yaki nga nga susun ay ngong tong ini duai tendre nga kali ni gijing kali nga set kali ni jing kali namar ba kadai ko ni gijing kali ka ba nga set kali ki prio syang wan duai kam tam habidan pring gijing e bat gijing le la ni gijing pang ngong kila pedang emi jisu namar kata udi shabi ya ke ber khat ka bakin jab nai itai kong idom yang fisrai ulai tip sip ki jenjar kan ni
kat nang yang keren ke jingdom kanang kluj kanang kiu inang kan roy nga ngong hamasiam imnut kan roy U Blei kan roy nga nomor balik nga Sohthri ini kawai lada pimpat pediang yu jisu ngadang dep keren ni Bible study ngidang dei kiba sabar nak hima ka jong U Blei Filipi lai ar lai kong beware of dogs ngalah hikai kena so diskun kitip lot husiar na kikso kam keren ni gibriyo ngi katu nong kanan gopli ka sya ong so ho jisu nomor balik kam dei ke kuan Israel na pimdon na kima jong Blei pin pan ayu no Blei la da don menu wan chuan panja na nagi jui man ka Sngi ki ba pim itu na pisnai ko no pin hap kali pin kuan jong no pisa hang no but hak hima jong Blei ka long kumta U Blei tu umla wan ong wan oh ya rap la khairap u isnai u ie tama ka don ka lenti Blei ka ba utrai but hang ni ngai ini kong inang keroy nga ngong lada dei kira pediang jisu unsa thaulat iki ndre yu jisu rim kwa taman ruspa pi kwa taman yo psa pi kwa taman yo jingkia kalong se jingai na ka plan Blei kata pi hagani ke jingai nanti kata ke jingai keran kanang khloy dadian ngasngap no nomor Blei ngasutu me position nomor Blei nga ngai ibet lada pimdon jisu ten le no gani rap nang no manga ngangan duai di jisu batrai di mesim khoi batrai telada yo u phim priang nga si ongi ki bubun ki priang me Shillong lada pikwa jingkia kadon ho dia jingkia na pipriang jisu pipriang lot baro ka badan ho Blei pipriang lot ya ka jingkyrkhu pipriang lot ya ka jingsuk ka jingkman wala kamlong mo ka parthai ka ai ban nga si ong baka jinga dei jungi bu Blei kalong jinga dei sikurim undong let kurim bat kanong let kurim mudur menta syubu la dang dei bangadang samla dodon kunu kui ka thei samla kan wan pan bai bam nanga ngakhlem itu ya ka lesi kay siyang bunu nu brio wan pan bai dawai wan bai bam nanga ni tu fingan no mai dia kata bor khoi pinele kumta pinong klik wat no lok la jong mo lipan no lok la jong pinawa na kima jong Blei ru jisu dei nong lek kurem jongi ni lipan no Blei la dang im don je dei bu Blei takadau jisu ong kamlong ka babet man sim ki jingbam gi khon ban ai hakik so so khor tangba kata ka digalen ti Blei u isne yangi tangba kadan udon ulan uba penia khlan yigi bedai gi jong Blei bat ki bam dei gi jong Blei takadau habo khun so ro ria upoi hadu hang ni ru U Blei umla man pen bot ni pa kham le wat yu u be ya tu ka Jaka nomor Blei umla ban yo connect bat u ka plan ngi ki brio te teng ya klat ngi map no U Blei kloi ban map makadon kelenti Blei lada ususuk ban le ngi ki brio ni thui fiu jisu dan kam manwan halor ke ding nakal brio on tala maham no ladap ndre kata kam de kelenti Blei uhap ya ke baniam halor ke ding nakal ka ba jisu baniam ndre ke de kelenti Blei uhap baniam takana na fisu thu ke ni ban let ban ya jan ban ya konek bu Blei kadon kelenti Blei ngimla ban sule dakai ke bangingi chiat ini pei sukui Bynta tu pei tu khot ke bakhat rio bat ke bakhat nyu dia ulak wa ban pen kadang yala ka kpo da kita ki kop so dieng yak bau jubam kisniang omdon ba ai u ndre ondo la ken mau ben rio ulong kan nungot ki sekri pa jonga ki bad don ke jingbam kerhai ngasi angni ngasayap tangan hadian ke jinge meneng oi fi nak sim sukui ke jingrai bania lok bagi di brio tu kasnong lesi yo kalong kumno yo su yo amnum ikam barit baria tu kasnong mo yo ikam barit sisa tang bai ikam risniang ban bam rumyo da kicing bam sniang perkhat ngi gibriang ngim da perkhat tante ke dei jungi bu Blei bebun ngin da poi hadu ni kicing mo mensuang ni tu fi ha kechat merio jungi mton batre da melet triplet ngakran ni ke iga bangai kynduh ke ing bangai syam ngayo lai sian bro arsian ngakentat ha balai teman si mo nakala tre ka kpo ngamut banlet tang bang aingo U Blei ngayo no habang kata kali ka ba U Blei kyrkhu yang aingo U Blei ndrei nomor Blei ka pat ke duty ngadawan men Sngi nang tai na turang ya syong lang boi pulet wong teng ngatat tiba ne ka kam na tinggal atip nomor email pulet iparu pulet may perbipai don idang preso berserani fi arsnem ngaklem ikpa mla ban ya kynduh kam dan kajing ngam penrem ga kamplet ndrei ngakran ya ke ke jinge dei hayeng asap pi ki betre pulet sngu thu ke ngakran
ke pelan. Ke duty ke pelat kam tam dadan haka hanunu le ke jing cha ke badan ke emergency le ke khia bat ke pelan. La dang yo lan ngin kiar ngin le ban jet da ka wei pan. Ban on da la pai ke kut lan ang ni. Kala kta ke po. Ukun sarong ong ria. Ke Bible ke ong ulawan sya ke jing le sing ngalaban po ke ni mo ula le se tongan pulih ni ong no. Ndrai on da ula ken mau ben rio. Lesi lada pi perpulia bini bubul kasih kumni pinum de yo tan kajing syai. Unda ulakan mau benrio. Haka Bible pareng. Kong kumno. But when he came to himself. Nganing kong ngam Sohthri. Unda ulawan sila dia. Kalau kau ba fin Sohthri si sen perkat. Ndringa Ktien U Blei. Kadon ke Ktien ba ngingi syai ban Sohthri na Ktien U Blei Ktien U Blei ka syai ai jing syai ya ka GM ke jong. Nomor Blei hangne le se tu ngase lek ban poi ya kata kamadian ringa ngau kwa ban penih ni ndangi la poi ya ke jing la kot lon ngisi perkhat la dia boi brio. Ngin le kumno. Mdon syu bairam. Mdon syu bairap ingi mdon syu menu dia bro sodong. Ngisi perkhat la dia marwei. Bat kadon kawai ke jing ai ke Blei u ai yangi kata kadai ke jing tiplem. Las nginuan hagani. Lesin de keren spang ke jing tiplem. Ngam tip kumno ngala ban pen Sohthri ifi. Bat kani ke jing tiplem kadai ke bakta palat yo brio. Hakapor mengadang red. Khatwei bat khat arsnem. Mamdan senrang hayeng. Ti imegi sile kumni ngam tip Shillong nang kumha yeng chungi min shwa ban bam do siar kla de ki ke bes ba mo nge bam tanga lokal mo min shwa taru nge bam tang sisien sitio bobo nge long kum ta pai ba tie mdan benut peniap siar ngarong andang ret yong alingan hikai mi ye yong yu itu tap yang silang kejat yu iki kejat silang kejat muti kejat labat tapnya yu yong ot nak rendang yang dah put saya tegi senyuk ngah perhat tengah labat ngani fi marsen ai kata ri ke keti ngah kenyuk ngam tip hadu mentapun ki pamnut man siar ngabat kata ri ngalamu man ot ngam tip film tip sia kat no ngaya kesat apa yang ton mong ikan hiat ya kam dei ke besok ngaot kan ngaot fiu nang kartat hilang dia usiar ko bae kan anak ke jing sen eu tau siar tu fi ngasutu tu ke digi tiplem ke badan hanga nampa ti buniap tu siar isen ei dia uyap ukso rung ayam le mo yo ba lari ki Sohthri kini ki ba ek so be miaun dak yap hi ngayam le dia ngasung bedu inu ri nur man kasngi ba tu ukso tu mo unu siar de bari islam ru tamba kadang ke jing kata ka do nur jonga tamba ipaot ngahapat Him tip kat no ngayak sat ak dok not mdan bai i. Ngasum bla pho sap ngaot tekat unang kartan habon on. Ndala poi siteng gatari tu pudat ni tu ifi. Ngasum man pelaj no tambah umlong ngan pelaj rukum no mentana isne un kartan tu ngaot kadukut kerendang. Anda dukut kerendang ni tu ifi ulat ketuga klie. Ngak sop ti tak senam sudah. Hang tu tengah pelaj. Beroi pelau mereh tu siar klem klie. Ya belut bersiang ya kenrup. Yang nadu lah saya menot wajib pendukut urendang. Pi man lang sisa jangan kumta. Ngani tu ifi nalayat kepuar. Ngam sosen isi arsu. Kani gaji tip lam nei kanang nang ja. Lesi mafi Sohthri igi jong jingat lenti. Ban onda kala ja do ngasutanat ban peniap siar. Sakeline kini gi pe dia siar ntai. Kisutanat dia. Katu kadai ke jinglong ke bara ngadang lat dang kini ki kandiat sene mentang ni tu ifi ilok jangai don hani tip ngam du don isen ei lang adom kata kepada nak keti kamot mlong kata kadai ke jinglong ke banga Sohthri ngapan mam U Blei namar kayap ngejing tip lam fi kini ke tip lam kadai U Blei uyo bani connect bat ngi do mun siam bakut baro ngi don ke tip lam bat ngai keteng yang kini ke jing keran ruai kamon ke balat luot bat ke jing tip lam ke babah
Nama kita tang kini artli ki jing ai ki ba koror ha ka chim jong ha ba jong fi. Ki bala ban yo connect bo blai le si phi numpat snu thu man ta. Le si ngasa ngang yalam si shoi fi. Ka jing ai ka jong blai ka mon ka bala luot. Bat ka jing tip lam ka ba ha ka dei ka connection ka ba kraw apa dang jong brio bat u blai. Mesti mo ko non unwan pen kynduh ha ka ni ka jing tip lam. Le si la da phi dong sumi nang ni na po jeseng. Mo la da don menu ba pen bo ri fi ban le ka nu kan san. Kini ka jing tip lam ka trai ha fi. Dong sim di tari se li penia bitai. Phin berat dia tu tari. Maka jing tip lam ju fi kam sha. Ka tu ka dei bu blai yo ban ni connect bat fi. Ntai andala kala don ka pop ka ba pun ha ka don. La slam ba pi la shuan hi no rin. Kata kynduh itu dengan dong bet kum tu. Kapop ka sedang om dah. Kalau kasoi nang ni ani tu ifi ka jing tip lam kam la bat chui ka tu. Bat apa kami kapan sniu lot kat sepadan bat pin lapoi hayeng namar ba pi tip U Blei. Nga longom ta arbanai ru kam ja chu ka tu ka jing snow ka bala babi. Namar Blei ka tu ka jing tip lam dakal awan ka trei ka jing mo fi. Bat ide ini Bynta ba U Blei uyo ban trei ka jing kejongi. Tengin lek ban pet kedan ko ke Bynta ka banga ka snat ban ban peni fi ni kalong. Isaya lanong ban beningkong ka dekat ka bakhat pra. Kong kumno ali tungin ya side ni alam ang utrai. Laki pop jong fi kilong ki basaw han kin li kat ke yor, laki la saw thu kin long kum unyo lang bron. Nga puli da khasi nga shit. Ong man ya side nya nga song man shit nyama. Ntre ka Bible pareng ko ong come now and let us reason together, said the Lord. Ngapet na pila apoy yang ni kecing ukun sorong orang la apoy yang ni kecing ani tu ifi. Mla asyuk banwat sini satai kecing ram. Sedang banwat na la dia. Uwan sya la dia ban keli ayu nganyale ye. Dei hang ni nangi poy hang ni Jaka ni tu ifi. Dei hang ni bau blai uang aliken. Lesingan buat dak wei Ktien ka bakham susuk ban perkhat mom dei tu yasanya ali ni perkhat lang. Ngampen bo ari fi. Nganum khang la dia fi pin lem nom no ndrei ali si ni perkhat lang. Ngasi sutanat pin dai yo aku mga yo ini Ktien bu blai ai nga ali dia ni perkhat lang. Ali si mentang ini perkhat lang. Nga perkhat uni U Blei u bakrau ba. Hong se la da unu tong officer la ni tong unu bolong he haga government. Unum khati tipian manang alien ya keran lang kamu iu net. Unsu abi ka order, unsu ken hiet bet. Ngam pedram rui gitu gi officer, maka dia rukom kile amta. Ndai ngam perkhat iu ni U Blei jong fi bat jong ha. Ong alien tingin ya perkhat lang. Nga da sngau iet nga abang syong maru yang pesan gini yang itu fi ki jauh ki umat. Ngong kan uni U Blei. Unang khat nga alien ya perkhat lang. Takdaw andala pai hagani ke Jaka. Ukun sorong orang mdan lat su. Nang tahu usang ban perkhat hala dia. Bat hang ni kecing tip lam katrai. Lesi kecing tip lam ro kebun ngan itu ifi. Ngan su ai khandiat nak tin jong blai ngan nomlet detail yok sim ko por. Kadon kecing tip lam ko baha. Kam ke opsel nong apply ka khot ka beningkong. Sol por ong ala jit ngala yat ha kecing tip lam baha. Kadon ru kecing tip lam ko besniu. Hebrew dan nong musfau ka khot par. Hebrew kalau nong makandai ka dekat ka bakhat saw kong kasnam ukris ka penkhoj ya kecing tiblam na kecing le bayam. Kemut kecing tiblam ka amandan ka basniu ka amandan ka bombyang ru ndai kasnam jong Jisu ka laban penkhoj ya kata. Ka don ru kecing tiblam ka bakhlam penthot show blai bat show kibrio kam ka basal nong ba arp saw ka dekat ka bakhat ndrio. Ndai ka don ru kecing tiblam ka bala thang saw ong ka Bible. Siti beningkong jong Timothy kalau nong basaw ka dekat ka baar. Ka don ru ka jit blem ka bala thang saw kum da unar saw. Ndala thang saw ya ka jing tip blem ni tu ifi. Takadaw balai fi gidon kibrio ki bam salia syu ban le ke berkhot. Kim salia syu ban tu, kim salia syu ban peniap brio. Namar ba ka jing tip blem kala sya thang nar saw. Le se kam don syu ya ka jing snow hang ta. Maka dai tang ka ni ka wei ka Bynta ka ba umensiam bakon ula ya ka banwan ban pen kynduh ya ka jing im ka chonga ba ka chong fi.
Tong ini puli stis nong rom nong bakandai dekat peningkong. Ngakren ia ke besisha ngasi senat ini Ktien ke Bible ko ngakren ni ke besisha. Jisu ong sisha. Ndrei baro bagi beri jong blai ki kran hani ki klem lam ler. Ki kran be ke besisha. Ndrei la ke Bible ko ong ke besisha kamot ngam kham jelio kan dia. Mdai bersyukuran kum tu labiang dangam kham jelio dia upol ong no. Ngakren ni ke besisha hau kris. Ngam lam ler. Ken. Ka chinge tip lam jonga kadaya flashai ringkat ban nga hau men siem bekoi ngasut tanat plan ini ka Ktien. Ningko ngam su thu ikan ni ke chinge tip lam. Haknur kom ke trei bat ngi. Hang ni yang idon lai teligi ke. Upol wong ka chinge tip lam jonga ukuran ni la dia. Kadaya flashai ringkat bat nga ukuran se uwe nga. Nang ta ha umen siem bekoi dan lai teligi ke bat bot mangi. Kecil tu belum kedai kecing ai ke berkoror ke cong Blei ke badan ke donor jong fi ke donor ke cong. Hang set na fiat nang ni masan mi nang ni strok pikum keran ke ke pemdai ni tu fi nang tu tan fin hadu fin poi hayeng ke tu kecing tu belum jong fi kan keran ni fi mdai ma fi ke tu kecing tu belum jong fi. Bat kini kedai ke Jaka ke berkoror ke Blei uyo man pen kynduh. Mu mensiam bekoi wan pen kynduh ke hok ke pop kecing bisat. Ya kini ulek kum no. Ya nes nang makan rio dekat bopra. Upan kynduh akan ni kecing tiap lam kecong ni. Tak ada kat mengalit ban pusan ni kini ngai lesen dayat dek bersedih kadi ke berjrong bah. Ngai bau Blei uai ikini ki arteli ki bakodor kecing jungi kamon ke balat luat bat kecing tiap lam ke bapa. Kini arteli ki benglak ban yo connect bau Blei. Ukun serong auria undula poi hang ni bat ulo don ni kini kamon ke balat luat kecong u ban yat kat sebumon reunda poi kini kecaka dei u Blei u bala ban pen pai. Ya kini kecil mungkin cong bon poi ke Jaka bandong ani mentang alik pa no siapa. Pet abu lek pa syuk pau klem lek cuk kumkuan. Wangan long tang syakri. La dulut gitu baro kijing sarong kijing long kijong baro khot la khot lon. Nomor Blei ngai ibu Blei upenya yang ingin poi ke Jaka apakah sakhot lon gitu baro khot. Bat ba Blei unyo bantrei hari ni kecing tip lam kejongi baga ladangi la sim ya karai da kamon ngobha haknu no kecing ya liti jongi Blei dei tang kamon sobha jongi ka bangila ban sim rai ka bapen sobha Blei onda bu kun sorong auria ulem no ulawan pai le singin umlek manipulate bul pitip le kani ukpana jangai wan ban mare ban siam ban nomor Blei uwan da kamon ngobha fi hage kitab ke barim ngai kitab lebih tegas leseng yang numlek ban kuliah. Lenong meningkong dekat ke balai, kita berthok filak ban thok. Lenong makat kendai ke dekat ke besan. Lenong ke baar puar, ke dekat ke bakat kendai, bat ar pu kendai. Wang lada pi wanra ye ke jingknya, wanra da kamon ngobah. Awang perkat nadu ke testament ke berim. Blei muslia ye ke ni kamon ke balai luat wang da kamon ngobah. Mengimentangi penbor beriu. Ngai ngu Blei ngasung thula slam mai kini ngandalek ban mo ban selok bagi beriu penaiti gidan pro nga Blei pi mon elam jeseng no pila penaiti. Ngong tak syang Blei. No Blei hang no Blei elam yaki ngamla ban kakam jonga kadai bangan pen itu iki so Blei hadian kata kadai kakam ke jong Blei. Namar haga Bible ko ang Blei pen ya so sa Balang. Mdai mga. Tarong nga aingu ngi hang ni ngidan ye kini ke jing trai ke balat luot. Ngimpen bor yang nuru ban ya join hang ni ngimpen bor yang nuru ban mi nang ni ni ai kamon ke balai luat ke jong fin maka tak ada kom trekam ke jong Blei fi ke bapalat nang tang ani tu fi ke de persya u Blei bat hang ni ngai bakat ni ke jingiat lenti ke don kam shisha ke jingiasyllok wa musim bakot ha ke jingiat lem ke jong tangan polis isian apsal pol wang ngakran ni ke bisau kris ngam lam ler ken ke jingiat lem jonga ke flash shai ringkat bat nga kecil tu lum kalong nak jong, ngalong nak jong, hau mensiam bakut. Ngai ikadon, kecilong kejongi, kadang-kadang sekecil tip lem. Dah kecilong jongi ngijiat ngile sibun ki bepeklan rain dan ngila adep le kecil tip lem pada kawan. Maka dia kini area ke Blei uwan ya ke ban ya kynduh, ban ya syam ban kecil kejongi. Tangan lek sekoi ke Bynta. Lesi ban ong lesi nadu sedang ong fi kumnu ngin sutu Blei utrei ya ke ban pen pai ki brio. Tangan lek ban puli nak kita proverb kalau nong ba artway ke dekat ke beningkong. Kedonurus iem kalong hagi kiti utrai kum kijing pun upen pai ya ka kat syaba umon.
Kadonut jong siem nga ai ngo U Blei bo mai da kadonut jong no re jong no. Namar beli la da fisno thu e jinglong jong siem ulong bahalor e. La sia da dok don siem menta nginang ong hi bu de udik te tore. Kat buman un phale be kom ta umla ban sngap umla ban kubur ban umno kata di jinglong jong siem. Bat kadonut ka ba e tamru ka di jong siem. Mla ban pen kala. Ban maruk siem kat buman ule kata ka di jingrai ka jong. Takada U Blei wong kadonut ka jong siem. Kalong haki kiti ke jong U Blei kum ki jingpun let's say pinalek ke Bible pareng ke to rivers of water U Blei utrei kum kani kar kompen nomor Blei upen phai ka chabomon Ukran ya ka donut lani ka jim jingi ki brio ngilong kum kawa takada U Blei umpen bor kni no itu kamon balaj luat pi phimla balik min pensange en kawa nangila sngoy pun nur yang thewa am serpi man pensange kawa ngin umla ne tu efi ngila ban yang sendat kala ban umla chu ndrei ka satam ingi ka sara lang ru ya kawa phimla man pensange kadai kamon ka balaj luat Bu Blei yang abat efi ndrei kum no U Blei utrei hang tu ka batai U Blei upen phai kat sabomon fingi dang ret ngi silik jingi gadon ketika wa let's see if you don't play fi tip tenggo jasai ngi silik entu ngi siak pada tling si jingi bat ngi siak pelut bone ka por setu man ka si sajan bat ngasa yi ngani ka wei ba baro saudong tu wa ki bubun hi ki tu ki khap yang ka tu wa ki dei du mau siang bat kawan ke jing perkhat kat mangasong puson ngani ku bor pleng la dadon mau siang bro saudong kani ka wa kanumla man thau lenti thamai kahap baniat be hak tu ke jingiat ke jongka kum tu be kan phai sekadiang ka ta khu kan phai skamon kan hap yan be hak tu wa ta daw ngai be ko am sep pi kan he be kum ju kini giwa kini be kum ju do menta lesin da du 4 khai ngi hadu menta ka tu karangya ka tu ka ju ka root be pi inem ki brio ki baka ka donut jongki kalong kum mau ki ya be kum tu phimla pi dwai ka pi dwai pi le ka ba pi le mo Blei muslia ni kamon ka ba la lut ki sa be kum tu Duai kat bafi duai, kita ngibri ki bomla aru man kala ka bomon. Marka donut jongki kalong kum ni. Lesi kat pangi duai fi ini amngi duai inu kat nang duai kat nang isni open ban. Mau Blei open pai ni kawa umla ban blok ya kini kamon ka balaj luat jing jonu ndre open pai piti ule amnu Blei nang ye duai. Open ja de jing slei. Kanu na penang fi mat ki jing slei ka jing. Nawan ki jing slei kani kawa ani thui fi ka kham he. Kar komia jongka ka kham fus ka kham stat nrei lada dong don mau hi ka sabe ha tu ju ka rut jongka tu lentia ka jongka nrei lada ka poi nga ngasai I ha po ki mo kidon kitu ki natural calamities mo ki beja ngasai I on the day ki Jaka Khynnah ja yu tu ka wa ngai ki tua ki Khynnah hi ki tua kat kinang tua tu ka wa kanang baham satai kat nang tua kanang yo ya da lenti ka bathamai Bat kapoi kapor kayo banihat da koi karut. Nrei keteng don teng pada bangingi duai yano Kensan ngi ki kham long distance nangi mo. Ki kham ki kham ile bahe. Nomor Bu Blei usnai ka dam. Usnai ka dam ka CMG tu ba pipi duai. Nomor ni usnai ka dam banle kum no nomor dakala dam nang tu hila ka man panihat sa koi karut. Fi gini ka kani ko usna panih ni dang ret ngisi usna panihat nang ni. Idon wi dam ibaret ento. Ngasi perkat kile ini kedam tama harut untuk kedam ko dan ko ikanala bar ketu nala kawan ra ko kawan ha kani ka kor pen mi ding elektrik hangne sna pani ketu kanuman kiyo si seluar kanum IST la da kam don tu kedam fi ka chim junu nu ba pipi duai kanum pai se ke Jaka ka badai la da don kedam no Blei ka bawan ban kerno ya ke chim ko jongki U Blei pen bor pen sange ke chinya jongfi pen phai ke chim jongfi Dan kiba ngongi fi mene ba kayat ki Jaka mau ka simpor ba. Kat bidang duai U Blei usu penja de ki jing silai. Ba kani ki jing silai kan lemno kani oban kenrapat ya kitai ki Jaka ki bejam. Kanang ban peniat hakalenti ka badai. Kata ko kom de kam ka jong U Blei. Kat bidang duai teng teng ngimi ki jing kelana marba kiat lenti mau. Dan ko por pada nang snai ka dam. Fi bi ki le ba he ki distance fi ngo ki kren he ba fi ya kiki berkhot ki ba pi persang ban le kimpriang resuki hakoi ka singi fi ilat inur na kendong wai iya jai
Ipoi sia ke Jaka ke ba pipi duai. Ipoi sia Jaka ke ba pipi temu. Tongin puli isekel nong balai pun rio ke dekat ke ba pun rio. Ngan klauno ega donut mau na ke do chong fi ban ngan ai ke donut do afi. Kata kadi ke jing trang ke chong U Blei ya ke nunu ke jim ke bam patip U Blei. Unio ban klauno ya ke donut mau. Namar umau hi un pene efi ha ke tu ke juk ke root ke ba pipi yan. Pinumla banyak sekalenti ke ba temai. Bubun pada jungi Duai bikin ya dak lenti dak wai pat kelenti ke cim ke chongki ndrengi ikat nang Duai nang sniu to tiap igini gir komtre kam ke chong Blei don ke sekam mau bikin ya ke don ke bau Blei nang snai ke dam ke don pada ke bau Blei ula pen ula sya lyngba ki flot lyngba ki jingsilai ke cim ke chongki kila poi ke Jaka ke Balang khynnduh na poi ke Jaka Balang khynnduh ni tu fi ka ka sam ka chap ke yo ke bor ke chongka ma khynnduh ka hapan kenria bat kata ke gir komtre kam ke chong Blei. Bat kini ker kom trekam ke chong U Blei ngan oifi kadai ke bau Blei ukwa ban penbet yanu renu kat bangin Duai. Takada masong oifi nai sange ban Duai U Blei nak snadam. Nai sange ban Duai U Blei unang penflon ya katu ke jim. Wat don pada kiba ya ya ki Jaka kiba jam teng fi Duai mentah ardian arpana fi gila kalano. Aingo U Blei. Ndridon ki jingim ki bau Blei udon kam ban le sibon ki ke tambah unum penbor. Unnum penbor lanul nuru. Tong ini pulias thi ke beningkong sikinong koren ke lenong ke besan ke dekat ke besan ke ongkom ni. Ban aitino yau bakat uta hausuitan ya ke ban penjot ya ke do kenang bau yo penim ya ke mensiem ha ke Sngi ujisu uba utrai. Ngam syang si perkhat ngasi sutieng. Ladon menumnu balong menumnu upol wong aitino isuitan. Msulong bakin jaman siem su mo aitino inu suitan. Nrekat menganang tusan itu ifing aingo Blei ai ke jingsai. Ban ai ti no ho suitan tim ngai hang ni ibun kam hai suitan. Ilong tang iwe ibau Blei upenon kam ha ke kaliang. Do Blei ko ban pen pai ke jim jong fi un penon kam no pon kam di suitan. Tamatik kat bu Blei sya. Pi kan mau jo. Mdai U Blei pa de ki angel ban penyap nomor kamuan nang tan U Blei. U Blei kam don jingpang ro hamnengan oi fi U Blei umla ban jingpang bebon da pang ki kano U Blei ma jingpang habneng kadon ka jingkhia kadon ka jingsuk kadon ka jingkemen rengan itu fi idon ini sekri jo U Blei be iba smart ba isuitan iwara jingpang iwara jinge ban ibalet akhmat jong Blei ban mudoi kat ibadon tang lada U Blei umsya imla ban kata bida 3 minit padang itan han ida 3 minit padang ikani ka kam jong i mo ilat ya kaman penwet iki brio. Ide ini bon ra jingpang, ide ini bon ra jing Ndrei nai sange ya kaman Duai. Nomor Blei U Blei udon ha ka plan ka jong. Ngani tu ifi shwa mentang don ngapesat garo ngampua jing syaban poi transparency mo kolong ka ngam Blei stia ngap sedang ban syat sedang ban kliang ngap sap sedang lut kijat gambar khoi ibang jule ye ban ngadang perkhat ngam da syong stia ngala khamyo on plut pak mo nagaktian nga job line itu ifi ngabun kam dap kena steng spu beji mo shopan bam dap sum bam na pet ala spu beji push steng mla shan shu ngasu tu pleng kan tegi bun kam kum tu yeng ngasu tu pleng ngi tre office ngi dawan ngi le behe mo ye ndre pleng ka kam kan tegi ka bakam o so thadlo de pan met pat bajumut phat bar khoi in the phone na yeng kum no omlong shu kwatiano nomor play sngotu Nrei nga aingo padek kat banga ot jur ngam tip ngala mok no kakti bar khoi pim tip hi bangam ju ot ngadek ngaya keren bo Blei ngasu thu e gani ka jing tip lam ngata sungu syai bakal bangana nanti su pleng bat umsim khoi di hang ni te ngaya keren o ngasu tanat wasipun ki bo keren ni ka chim jonga ngasu tanat nomor Blei ngasu thu di mensim bo khoi wan pidon ka por pini keren me bo Blei pi sit don nem ki bri bo pi e to lesi ngani keren ni gini banang samla da fi iet yunu da iet yunu mo fi kwa mani don be tamat ki te da ki don prior fi wet ma fi myo bani keren ba ke fi de bani keren pleng and don sting a shong marwe ngada oi long long nus to ngolom gorilla zu shong be kamera te mdan ye stie ndru bji ngala shong be to ndre nga ai ngo budon masih mo khoi ngam sulong boring yang aki yung video, siyang may ito kamera, ang hati nga subes. Nga doon, parlok upang ang jiyo, ekran paman kipuar, may buwan kam, nrehang niyat eh. Pimlaj pati si sinuro.
đây nè phi đơn đi bây giờ bạn xong đi bật phi ô cái gì cái man cái đây nè nằm nhà keren ru thế tăng shoe smile ru astonat thế em ngakaran ni cái jing shisha cái jing long jungi kibrio ublei thao ngi cái door cái jong teng ni yo ni ane phi dia xong lại kan ta song tam dan ke supet dan iu hangap dan iu selang ngisiak ke do nomor beli tamak kadon ke jing sutanat cái đây nè kadon ke jing keman Vì ting đây nggak song nggak itu fi ngasih sunat bani keran ublei kum bani keran bat kibrio hi namar ngatip ublei ku aingi bani keran kum ta dan sipun ki ngasu thu pleng kan ke jing tiblem ke jing ai ka ba kodor plat jong ublei ngopleng bro sik tangam da su thu ini ke jing tiblem ndang adon marui mentang ngasu thu pleng ublei uyo kanek angni oh kadon ke jing song oh katuban perkhat kumlong oh katuban perkhat no ya ka kam la syah ngadon sipun ka kam bang man pendap Kadang kita ibu pas ya berlek kumno. Orang subas ngiyo ke advice ke best no blay. Fi namar blay boleh ngawan ra igen ya fi. Kiki besnya kaman no blay, tambah blay un penpai ke cim begitu bapi doi. Kat bapi dang doi meneng an dunia fi kat min lek worship. Ngajau ke umat mar blay ubu igen ke don jonga. Oh ngayo sngo ke jingiam jegi kon ke jonga. Ki bedoi nam ta ki ba iet ki ba thon ke jong ki ba ken pai so blay. Oh ngayo sngo Orang ki am ngadang terai. Pi ngakan ujisu pen kan mau itu ketian. Orang ngadang terai hadu mentau ublei ukpa jengaro udang terai. Umpat senge. Kat pidang duai ublei udang terai. Kani kadi kelenti blei ke bau urai kamon ke balai luat. Pilak banyak kat piat ublei terai. Takadau kat nang don nang duai. Kat pidang duai ngani tu ifi wat judu jingkarmen. Nomor hakapur ke babiang. Kidon ki bangingi duai ngani tu ifi pai lapoi ke ba ba. Ndai shwa bikin lek ani pertai. Oh ngiyo ban ayu jisu ke cem joki kanu kalong ke cingkemen wat ai ban muslia ya kani kamon ke balat luot ngan keren da ke bating lesi kala ban offend ni no tamangan keren bikat kum krin jule wat ai ban dan muslia ni kamon ke balat luot ke jofi koren ke siti ke baning kong si koren nong benyo ke dekat war pulai kong no la sius pa ke ni fi da ke dor di wat long pi kimrau jong ki prio Mendai ba suan saka hima ka jong blei. Mendai ba mo duna jaka syong hanu no ka bos ali se syong ni em. Kadon kador ka paremha ublei ulasi lor difna kalbri. Takada wong wat long su kimrau jong kipriu. Bat itu kamon ka balaj lut. Lada ublei tre ban muslia wat ai kipriu kan muslia kamon balaj lut. Nomor blei ngai bakadon ka ching trei jong ka mensiem ka batrei hak farsi hak itu gipor. Katray menta. Nganuat man keren ni kata namar ngayu i daga khamat la jong ayo asngau daga skor la jong. Kadon ka jing tray jong kan gemen siem versi. Hitip gemen siem versi katray kanor kom ti kepor. Kiri ki perking bhai gir kom niam melodi kimle. Kabaar kiri bak su khambiang ela dia bani kiwei. Takada ki pej gitu ki sanran ki pej inu bani muslia bani bishar. Kabalai kim kumba ki hikai. Hikai da kumoi kile da kumoi. Kabasau Kiri ki bakwa buram. Ki bapet ban benio ba ika buram. Hak nunu ke Jaka. Dan ba keno ro kum ni. Le singan ongi ke ni. Ba oi tu ila moh ba merbente ila. Mi no nambar bi kwa long basan mar ki long basan ni. Kata kam juan hak jingmut jangan menuru. Ngali la dang ngasit duai men syau trai ngong trai la dam mi khot ingat tam li jiseng ngan syat kemen. Nambar ngatip ika jingkit khli la da fieng hak Jaka bu blei ubu. Ham asibon ke jingken ndai bang shu yang ka hang ni tu fi yang ni kam dai ke shu yang ka ni tu fi ngiron ke jingkit khli ke kraw do ta bat ka wei pede ke jinglong ke jongki kalong kilong mat la iki ke ba kenja men sim le si ngam dan men penin ke tin jopleh dengan spin kan mawi fi ha ka por bu jisu dan nasla jong ni pertai ule sipun ki kamba bakin ong kam dai no blei ru ki farsi ru ki bot de keleng Kyong dam day no blay gidang ibani kandu jisu ba melek gini ki berkhat nakam day no blay mla ban lek gini berkhat tama kini syong meeting pramaki kitip ban khai jisu Bethlehem kat kum ka Ktien bat kyong hato kadon ke baham nuan Nazaret kimla apriang bau jisu udah unang Nazaret ndre ki misno iko ka Ktien ha Bible ka bong
ba undawan unsa anasret kanang ban pendap gijing tu lupa bu unlong unong nasret aduk menta ngia duai ho jisu ubana nasret kadon ha gijing tho andrei labur ye no ega khmat ke chongki kilong matla ye gijing tho berkhoj bat ki im da ke ke bagi takada sim shit khot na bible ne bu bun ha gijing ki sim shit khot na bible ki lam kulumari ki brio nomor blai lapen matla no ki kim i ye ka wei pat gijing tho nang ta ka wei pade ka ba ki le kalong ki reject lah ni ki kenta yau Jesus Christ. Kata kadi ke spirit ke batrai ha ki farsi tu ki por bat kani kadi bat ke mensiam ke batrai mentakan itu ifi kim kenta yau Jesus nomor ki mi isu Jesus ndre ki kenta you know them you mensiam makut. Ki bon ki baganta you mensiam makut. Ngalai ko isen ngada Sodom bro tang bangamla bandom mi ki brio. Ka Bible ke kai ngim don nong shun ti ki wei. Ki jing le jungi kam dai ke do bat ke snam. Ki ong la da barok ki you mensiam makut tala biet lut. So suk bahaman keren. Nrengan adu pengayok priang masih makut nyetu ifi ke jing sakri blai ke jing dai bu blai. Nomor ulong ke senjat ke Bible ko. Bat kata kalong ke bakodor pelat cek ke cim ke jong. Bat kani ke jing ke spirit bang ifi ke batrai farsi ke ke batrai mentaru. Kanu na pring jongi duai ha ke tu gala selection bangin yo ke government ke ban ai ke jing lai lu ban lap ke gospel. Amen. Barok ngi duai. Ndre blai usah biang menjam. Udah ni ke jing temu. I perkhat ba ka syak khang ndrei nga da sosi ba ka jingkhang kamwan na ki ki ba persyak kristan ka jingkhang kawan na ki kristan msha wan pelong jing sengelam ngali ko ban ong ngelap yu jisu te nang neru ngi khamelap persyak yu jisu ndrei ba pen pesu thu na mar ka dan ka ni ka mensiem farsi ka batrai ka ba pen mat la lut ya ka jing su thu ba kan jaman siem baro tongan lek ban pulia Marcos usi senat ye kini tongan pulia Marcos kalau nong kaba khendai ngepek adkhot balai pu prater tet uyo ne sulong u konoi kai ngila i yo we u be no i sut ya ka kerteng jomi tingila adong ye u namar ye but lok bat ngi ndrei jisu loong wat adong shoy u naba omdan u bale i kamba ka kerteng jonga u bala shen ru ban kren sni nga naba jar u bamele yangi ulong hakeliang jongi men ngialap jisu tenang ni ngi khamelap persya jisu on mana gitu ada bisu tu ikten jomlai wat mana ye gitu ki belap yo jisu tong ini duai nam ta jongki ngaya lentingan itu ifi teng i gidon ki belap don udkharu belap don kasiru belap hangne Shillong ngashong hakali ngayo baniang ngayeng ngaduai nam ta dunong elap amen namar ngini le lang sekejut ka beneng dia ngangamla ngacaumat mangamla banle mau ngong try ngan duai nam ta jong amen nangi i gum ta tong ini duai dia bagi hima jong blai kan roi tong inum mi pen sange i ji seng jong ki priyo ki bakwa banelam tong inum khanglat ban plong ji seng han nu gasno namar blai kalong persya ya karuk linti belai nama kaman ka balai luat ka de bu belai ai ngi iwe piwe ban nga sutanat show ikni tengin lek Hebrew kalau nang ba pra teng isu no start ban batai ki brion rei tengin lek lenong ka ba pra ka khat ka ba khat we ka ongkum ni but away pa away baro om hikai lau paramajan but away pa away baro ya lau para daga boong to itu utrai na babaro kin itu yang na do ibaret tam hadu ba kraw tam naki ngina yang so start balik batay ban pen itu jisu kata kalong hot kum kaktian ka jong blek ngam sangam da sungu song ngin dei balik mangite ndrei pitip halet e kita Sngi ki bubun bah ki brio ki badan hwe ki chat nyam hang tai po Middle East ki itu jisu nang nom don balik lam jisu wan pau hi ki ki puli ko niam jong ki kynduh jisu kumba tho hang ni phim dan kam ban ya tho elo pramajan fish pang kin i tho lon ndringi don kam ga Bible study pada kuno ngin ya kum ki kristan ban i tho jisu baro fini tho la do bleu la je fi unwan ni kynduh ya firu ngakan ma ko pot pengawan sutra ni tho fi ngam param ni no dang bang ong ngakhlem ya kynduh jing e ru ya ngakhlem pang ngakhlem stom ngakhlem don hakunu ga crisis bangangan wat blei ndring nga sulit senran yanu ha Jaka ki ai kai ban sim ni jipun baptis ngasong ru syadian bha jong kata jisek namar ke ki song tang khandiat stu ki ai kai hendrei nga sasngu thu menta ba dakamon ke bas ngau bha hi ngatre ban pedang jisu fila da fitre manu bayo snau ni da fitre dakamon so bha pion pedang jisu unwan mare komutu kupa
Unwarai ke canckup ke pokok tam. Unwarai ke sati, unwarai ke juti. Haki kejat jong fi ke beneng berok kuai kan isyat kemen. Nomor belai, abe tanya kini kamon ke balai luat. Hoi don kibri ngasnusi panoi kini kibabun lagi biok mat ke jing penkian ni fi ngam I bikin syakri belai. Ngala yo bendawai shibon kibri ngam I ke jing kia pakim desu pan yo ro. Ndala ya lej ben selok biang ngani hui fi poi ha ka bae. Ngasakan mau gitu gis pongot ki mami yang tok liat tong wei bon pai. Ndrei kesong ni kamon la dakani kamon ke jong fi kampat di kanek bu blei ni tu fi phenomla banjan so blei unang I hang tu. Unang pen pai ke jing jong fi ndrei la da filamon ngani tu fi takara si hilaman pi pai so blei. Proverb kalau nang bar kundai dekat barasan kalong ongkom ni. Ke jing Ktien U Blei ka walam ya ke jing riam. Kanu nangi ngi kam Ktien U Blei ban U Blei. U Blei ula trei ke jing jong fi ula trei ke donu jong fi ai ni kamon bai lu ba fi fin jit ba fi mon. Ndrei don manur boong wat sengap mo itu. Wale jeseng hang tu. Nadu menta tutip bakani kam dai no Blei. U Blei ai fi kamon balai luat ngam pan ram ni no tam U Blei ai mon ke balai luat je fi. Pi kwa manon jeseng hang ni ke song kamon jong fi. Pi kwa manon jeseng ni ke song kamon ke jong fi. Ngim don ru nang ni ban penbor ni no ban kam dai ru ban penbor ni no kalenti Blei. U ai kamon ke balai luat bat ke jing tip lem ke babah. Kini arteli ngai kilong ki atiar ki bak lantam haga chim jungi haga jing alenti jungi ba U Blei. Kai ke addiction ko babah ke chim ke jong fi. Ini tu fi kai ke jing milian pasnia ko babat ke bate ke chim jong fi don tang ko ke bor ke bak lantam kata ke de kamon ke jong fi ke balat luat. Ndan bala ban penbor fi. Ngadon sipun ki addiction. Ngadon addiction hagi bebun ki ngan ni tu fi ngadon addiction ho secret lai ngan ni tu fi teng ngan itu khana ki perlok kir hienga. Menswa ki pen khana ki sna sajingai phanayeng. Halapoi satu tengah kelet ke jing perut ngalit be biang malik sim ke jing perut. Ladam yo secret ngarang la basya ja ban ya bang dua secret. Kamet kamlong so mla. Ki bebun ki ong mla ban ie. Ki dan ki ba le de ki bebun ki method ban ie ndrei mla ani tu ifi. Ndrei haba pimon. Ndrei tangga mon jong fi ke bala ban jom. Ndrei haba pimon ku paun man mare bat fi. Ani tu ifi. Nomor ngan mau si penai ngadi do tu met pantom. Pila ban kien ring pimtip nga struggle kum no. Ngalai pet football tu sana bila football hapulon tu ifi hapor bangami kita ngi diskrel pom ngaso man ang sentur malik kecil tu kata dem baro khat. Pimtip kat no kacing kani ka khli junga ka kwa man diskrel. Boy hieng ngathes ka ka klan ngabu ki jur ki intu ngadi da tu ngabu aji syaru teng marba ngakwa ban ie te ngamla tambang amon. Ngasa sengutu pleng da pimon mdon kadika atiar ka baklantam ha ka chi ke chong fi ada pimon hi banya ba U Blei ngani tu fi nei U Blei unwan pat fi hang tu unumwan banya rap fi la da pimon takada fi ukun sanong riau I hadu ba indamon banwan pai U Blei usale ai I hadu ba pindal amon kata kadika ching ai ka bakodor U Blei ai ka chi ke chong ha ba chong fi la da ngimpan mon hi wat mut ba U Blei unwan ban tre ka chi chong fi takada nai ke no U Blei balai ka snio menchanga sakali balai ke perthai ka sniu ka ni pialap uni U Blei jong jing sok U Blei wi snei U bai yap nam ta ka perthai bar khat u the la jong ka snam ngam ju don ju pa ndrei mentang ada ni ka ju pa astanat ka don ka wei ka bangayo puliano mo ngayo snam I wei no yalap bakrang usak kan rai o memelap U Blei ba Paham badap jing snei balai ki breu ki jot kan ni utan no yalap uang medan melong umo try jong ni ka factory basna sabon wong balai gini ki breu kan ni ki jaing ko do itin kharong itin nongkrong ni bana surong to try jong ta ka factory wong namar ba kim tre ban thiet sabon ban san wong ka taro ka di ka ju kim tre ban apply ya ka snam jong jisu fi ka shong be ka man ka jong ngasutanat ya ni ka baki karan maki balai ka ai men siam ya bad U Blei ka shong man ka jong fi mla ban penbor ta dang am ju penbor wi no na fi kwa Jingduwai Jingiaroh dan da pimman ngam duai hiru namar kam dan jingmot uji su kamla male kamba aka Shillong busa namar ba kim nge kimman ban nge uji su ki I tu kun mistri de nai pet inu ro oh mentang sikran itu nganum le jese
Wat pet gumta. Pimon ni U Blei ni pimon ni Gibriel. Dangimon ni U Blei. Ngam tip keren manu nang ni tambangan dawan ni ngayo jingkyrkhu bet. Ngaklam ap tenu tu Briel bakeren nang ni. Si Kentien bukeran ngalabiang ngayo ke bakodor ha ke siem ka jo. Marah gidi singkat mga syong ngapen kre kani o ngasawat say kaniru. Ngasyo song san musim ko uang ke ka bompat jujabat me dami konek U Blei kan saja. Nganget kani kan say kawai par ko kubor bag sekren ndrei ngakwa ban IV kani kawai wat siap tiang U Briel. Kadi ka jingariam. La sius pa IV da kador wat long marau jong Gibriel. Pi snowdon U Blei wialam ya fi ban chakri U Blei pi tiang ya nupan. U Blei ukuha tangi Gibriel gibaslur hakih ma ka jong U Blei. Ngasik snowtenat ya katu bukran yu Joshua kanusian juang tang pemenlong baslur. Ya si pinde puli katu sngow tu kata tang pemenlong baslur. Nomor gidan ki pemenswa kila hikaya yang ada kan gue jingkai hadian video masih mukoi pin saslur kata kamdai ka lenti Blei. U Blei pelongi kum ki robot. Kadon kami ke jinget, kadon kami ke jing IT, kadon kami ke jing Aimon subhai la dia. Nabi pen kum ki apostol lesi bangan poi tak sebut nabi pen ki apostol tu ko puat hadian ba ujisu syak peniap kadon ke jing siap tiang ga bakrau. Ki hangi ki yeng jong ki adwai yeng ki adwai suki ngatrai. Ndrai haku we gesien. Ki ong ladang iap rong iniap. Ki mi ki le kamera ka bahaneng. Dikilek kamera maneng kadon ke Jingduwai ke sawah tu. Ki berat lut di jing siap tiang berkhot, dah pila berat lut di jing siap tiang berkhot de hang ta U Blei uyok ban penan kam. Kat pinang tiang ngani tu ifi, boleh fim jiet ban slur nam ta jong U Blei. Ngi men swangi jiet ban slur nam ta jong no re jong no. Ngi pulut ngalajan yap kenu sien syu ngani tu ifi ngai ngo U Blei mang khapariam. U Blei dong don ki jing tu ndrai tong ini slur nam ta jong U Blei. Ladang slur nam ta jong U Blei ketika jingmon ka jongi. Dangi mon ban le en ta jong U Blei on sele nam ta jongi. Amen. Tong ni ko por ngan khot praise worship asi ko por kalpoi subiang ni let ngan ongi ni lam no ko jingruai ko U Blei bu thono ko jongi. U Blei u ai ya kamon ka balaj luot bat ka chinga tip lem ka babah. Kini arteli ki atiar ke U Blei unio connect bat ka chim ko jong fi bat ka jong jonga. Nadu kani ka singi onda pi let nang ni se yeng kan mawe kani. Yanu ba fi duai wat nom do men siam. U Blei unang sna kidam. U Blei unang penslei. Sibun ki ha ka chim ka jongki. Bat pinsai ha ka por ka babiang baka tu ka wa on sa penpai Jaka ka badai. Tangin lek por. Tangan ngan da phim so ngin lek ngini yeng lang ni ka por. Ngini lek mani ai ngo lang U Blei. Hallelujah. All my hands have made, I'm laying down. All that I hold dear, my many crowns. I've tasted and seen of your great love. You Hallelujah. satisfy. You satisfy me. Hallelujah Jesus. You satisfy me. Spirit fall. Spirit fall. Open up heaven.
hallelujah Jesus kan no na pedeng jong fi duai nam ta ki be baton jong fi ngakwa ngini duai karpang nam ta jong fi ni ko por ngam kwa phi wan chikmat phi rai ke ti jaka fi don ki khon fi don ulok fi don kalok fi don kimi ki pa ki bana na pedeng ke ching jong ke chim ke bam pat tep yu blai phi os ngoi ni ko kubor ni le ban duai ke ching pen sle ke chim ke jong fi Syurai ke ketiga jong fi, agak cakap fi don, ni duai nam ta jong do, ngaduai play on open slate ceri fi. Yang kapan penyat yang ni kawan ni ke ketiga jong play. Kumno on penyat ke jong agak lenti play ke jong, ni nom give up, ni ai duai. Ni ingat lang, play on the tray agak cim juga ni parok berpipi duai. Walah kimpet digi kemat ni kalakut lah. Pimi don jingkerman show. Dengan itu ifikat pangiran duai. Blai prom ni Jingduwai jongi tambah lenti blai. Kumpa pios ngau udan la ka jong ka lenti ba on tre. On pen pai ni kicim umla ban pen bor re on pen pai. On pen pai da ka lenti blai ka jong u. Compare ki ai ki ba wan ka kicim joki. Pila ban i bagi nang jingai ki nang kham shu on re. Dengan itu ifikat dai ka por bu blai tre ka kicim joki. Ka dai ka por bakin siyok ban mat yu blai. Dongan ni ka por ngakwa ngini kersan lang Jingduwai nam ta gini baro. Kiba duai nam ta kiba hayeng basem kiba ye kiba thon kiba tep utrai lesi kalau long ke jing cenjar kalau long ke badan ni ke jing ke chongfi ndrei hang ni ko por ngini release lang ngini pelan lu yang jing pen slek chong play kaban pen pralot ini ki bol jing dom babat ke jing choki tangi le ni duai lang nam ta kani hallelujah try Jesus ba ko do try mi ego try khat no ki khun chome ki yam chome ko try mi go try don na pleng chong ki le la rengat ski mat ko try Jesus Mi go try kan no ki god it go try kan no ki shem ching go try Jesus ba go ka bagi ap ye ka chuba ka chom me go try ngatip me yo ngo go try ngatip go try ma dap de ka chi sna ki go try Jesus ba go ndai try ni tip ye ka len pi play ka chom me go try ni tip go try me men pen pai go try ki wa ki ba ya go try hallelujah oh hallelujah try na release go try ka ching pen slek ka chom me ka na long shiki go try Kaba gilay ban duai go try Jesus. Ngani ko board yung siam jome ko ba don ban ki go try hallelujah. Ngani ko na ka ching tray yung siam jome ka na long ki yeng ko jong ki go try. Amdan ka bamla ban me. Amdan ka bamla ban me go try Jesus ko ron. Kat kum ka tien jome men tray go try. Kat kum ka tien ko jome go try. Oh men pen toy go try ki ching pen slek shiki. Go try ke nom give up go try. I board ki go try. Pen side board ki go try. Habi ki yeng go try pedeng jong ki ching tua go try. Hagi yang go try. Nakaman yang go chome go try. Oh Jesus ba ko do ngadwai ke jing slay go chome. Ka jing ai go dap yang go chome ka long go try. Kat ba ki le ban duai nam ki ba thon. Kat ba ki le ban duai ban yang go try nam ta ko brom go chome. Ka palat lo je ke jing try jum siam chome hallelujah. Right and ni igi ko brom go chome. Kan long ha yang go choki. Na try ko ba me kular go try. Men pen em yang i ba ka yang go chongi hallelujah. Ni pen kan ma me try Jesus ka kular go chome. Right, me penem yang ibar ke yeng ke chongi, nom dan ni wei hot ke yeng ke chongi, kiban lat go try na ke ching tray ke chome. Oh, barok ni oma ni ke chim em ke chome, barok ni oma ma ni ke chim lat ke chome go try. Oh, ngadwai ke snam chome ke long ni ki long yeng barok, ke long ni ki khon ke chome, kiba yeng ngabreng chong jingker go try hallelujah. Oh, try Jesus ke neri ke ti ke chome hallelujah. Oh, angin ni iko brom ke chome, na ki yeng se sisen go try, begini ki jangai na me go try. Kibalong ki sol men pen kalai ki bol go try. Kiban yang kiban shakri me go try. Ma try mong kita ki yo ma shibon ki kam yen shibon me go try. Wat la kan uno ka lenti ka ki don na ki bol go try. Re try ni duai ni kershan ang ki yeng baro go try chisu go try. Pelan lot go try chisu go try ki jing try me siam jame hallelujah. Oh kan ka wa ka long ki ti ki jame hallelujah. Me pen pai ka chuba me man go try. Pen pai ki wa go try ko long ka chim. Jogi khon ki chongi, belong ke chim ko dry, jogi lok ki chongi, belong ke chim jogi kme ki pa chongi, jogi ta ki ba ye ki ba thon ki chongi ko dry, ki ba ya ya ka len ti ka chong la ka chong man ko dry chi su ba ka ro, pen pa ye ki ko dry, ai dry ki yo ban ma chi sha ko dry, oh kin pai shi ka len ti ko dry, ka ba don ka khandau ko ba chem ko dry, ma me ma ong ko dry me na weng no ka don ma me na bot ka don no do ko dry, ba kan tua ko dry. Kan tua go try Jesus ba karor bagari ka wa ka ba me pen pai go try kan poi shi ka jaga ka ba thamai kan poi shi ki them go try oh hallelujah
Oh, ngin ego por ka chome hallelujah. Haka way boy ka long yen ko try Jesus ka don. But try ngin you ego drive ki kon ka chongi. Ngin ego drive ba yen ma sem chongi ko try. Ki mat ego chimpan em ka chome hallelujah try. Nom dan ka bamla ban me ko try. Am dan ka bamla ban me ko try. Try menang penyan ko try. Menang pen pai ka ko si ka chim ka chongi ko try. Menang pen pai si ka Jaka ko try. Bakin wan ko try. Ya ka ladi ko try. Bakin syam hang ta ko try. Bat ka jit tip lem ka chongi. Ha ka jingdan ka jom siam chome ka tum ka ktien ka chome ko try. Bat dei hang ta ko try. Menang ko try. Ali ko ngin ya berkat lang hallelujah. Oh kin yo bani berkat lang bat me ko try. Ba me ko try men yo ban ai ki ka ba thamai hallelujah. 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 Hang ni ko por ngakwa man roi karpang nam ta jong nu ngam tep hang ni. Pidon ha ka Jaka jong ka jinglong marwei. Kat pangadang let ban mani try mene ngayo snoi ka ta kason. Pidon ha ka jing jong ka jinglong marwei palat. Ngam tep kai ka ba cha ka yen ka sem jong fi. Ngam tep kai ka ba cha ha ka chim ka jong fi. Ringa tep pidon ha ka Jaka ka ba ka jinglong marwei ka jong fi. U Blei u ong phim long marwei ngakwa vinyo connect pot u Blei kat bangadon na ketika Jaka marwei ngani tu ifi hak bastang na solong marwei hindrei ngani tu ifi kat bakkodor kat no bomen siam ko udan baru kwa ban pendap doi ke chim jong fi ngani ke jinglong marwei compare kat no pi snolong marwei kata kat u Blei pu ka dono chenga kata kat ke jing pen pau u Blei u Blei kwa ban dan ngakwa mendoi kat pangan ta jong fi nget kim ta bun philak manwan sini sekhaman ngin duai kat pangan ta jong fi u Blei undor ring kat pat fi u Blei undai alam ye fi nang ni sekhaman bagani ke jinglong marwei pin snow tho dei bu Blei u khat ifi sing ni ke jinglong marwei nganing kong ngasoling ai ke jinglong marwei rei hadian ngatep dei u Blei bakwa ban don bat nga hang ta dei u Blei bakwa ban ne trei bat nga hang ta dei u Blei bakwa ban kren cha namar ha ki bu bon ki liang ngasngol banga nga bon kam palat ngam don pot bania keren ba u Blei ndrei u Blei u kwa bania don tang bat nga bania keren tang bat nga bat dei hang ni u Blei kwa bania connect bat fi bania connect bat kata baro ke jingya lan tiga chong fi pinom long marwei nganut ban oi kata dak wasai wangan long ringkat bat fi sudu bakot ka pertai hallelujah oh compare ayu fi kynduh compare ayu fi sakran compare ayu ba fi ya kynduh ha ke chim ma ke yeng ke chong fi ndrei to tep ye kani u Blei u don ringkat pat fi u Blei unang trei se chim ke chong fi dadang don shu phila banwan sini ngini duai lang ha ni ko por hallelujah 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 niu long Blei wa kwa ban don ringkat ba ke chim ke chong fi hallelujah we i kat no philong marwei we kat no fi ken cha phim don lesi phim don ko por ba phin share banu igini ki e jong fi ndreu Blei don hasanda jong fi o men siam ko don ngani tu fi ha bang don marwei ya ke Jaka ngani tu fi kawan ke Jingduwai ha ke sur ha ke shentur ke chonga ngamlong marwei em ngamlong marwei medon lang hangta langarung hading baklang hangta men yat lang kata ketika u Blei kren ke chim ke chonga undup i yang abadi pi ban long marwei kini ke jinglong ke chong u Blei hallelujah ore basi hana mashan oh hallelujah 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 ore basi hana u Blei i ke don hot ke chong fi u Blei i ke sia len ti ke chong fi kila man shibun ki opposition ha ka yeng ha ka chim ke chong fi dari tu tip akan dikasih u Blei u kwa ya fi bat fi bet hallelujah oh hani ko por request lang pastor pasang Pak Iban Pak Jason Pak Jo ini lagi ni dua lang nam tagi ni ini lagi ni bukti lang nam tagi ni ini dua ingin empat ya ka ba kodon u Blei jim joki hallelujah ore basikira mashandara masuku hallelujah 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 ini lagi bukti hallelujah hallelujah rabashan hallelujah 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 try Jesus try nga bukti ko try ni gachi mi i ka barung shupo mi ka mi shabar ni gachi mi i ki lenti ki bagala ya lyngba ko try amdan ka babur hi na me ko try mes ngo thu lot ki shem jong ka baro ko try
ni ko pot rangi yang rangi Krishan lang ko try Jesus nga bel ko bon nong shon baro ko ba penso si ko ba penso marway try mun sim jo me on try ni ko chim ko try hallelujah nga palayo ni ko try jo sim jo me ko try Jesus ko oh re ba selere ma shande re sekere ba shande nga bel ko bon nong shon baro ko dum la ye ko ban penwet ni ko chim try ni ta ko Jesus ko ba me mo nga e no ko try ai ni ko Jesus ko chame kan dari chai chai ka ko try men ya lam ka men ben poy ka sa ka thong ba me met mu ko try hallelujah oh re ba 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 bi andere ma shande re sekele re ba shande lore ba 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 bi andere sekhe andere trying up like Lord hallelujah oh hallelujah hallelujah try ngatip medan ni ko ching mu ko try ni ko chim trying adoi men ya pen pau ni ko ching tu ko chome sa ka ko try men ya lam do ben siem chome kan pen lep ni ko ching tu ko try ka chim cho ka ka nom long le ni ko try chi so ko re ka ta ka ba me tu men pen lep ko try ka Ktien ko ba me la crunch pang chong ka men pen lep ko try hallelujah hallelujah ra ba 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 yandere mashan oh ngapalai lo ki ching chom siem chome ko try hallelujah kendra lot ko bam dei ban don ni ko chim ka belot ting jo chi so rai ge ge ba so si ge ge ba thang na da pen god unu thiet ko ching thang baro hallelujah rai ka ching sok play chome ka ching command ko chome ka sen sharp ko try hallelujah oh re ba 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 yandere mashan dere masikere mashan oh hallelujah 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 try Jesus ko na ka ko ni chim mi gi chi ala ting choka mi gi chi shem choka hallelujah mdan ka ba ma ba me ko try ka jingi chome ka rang shlei sin ka chim hallelujah me rang the bu bu gi chi chome ko try hallelujah try me long me unong da unong ke ni chi ko try hallelujah nong dan bor ka bala ban pen wet ko try ka ching try ka chome try to praise ka ching chli ko don hot ka changa ko try hallelujah ramashan oh re ba ba yandere mashan re sikila ramashan oh re ba ba yandere hallelujah hallelujah rabashande hallelujah oh hallelujah rababa yandere mashan ngaplai lord try to try to see me ego try me dan ni ka ching thu ni ka ching oh ni ching ka long ba le ni ka try right I men pendap ini ka ching thu ko try ke ba me ma ai hu men pendap ko try Jesus adwai men pen slate ni ka ching men pen shot bor ko try hallelujah oh rababa yandere mashan hallelujah ka kam ko bo try ko try Jesus ngana I ka bor ka chame hang ta ko try ba me klar men da kyrkhu ki kam chu ko try kan da long ko ta ko try hallelujah oh try men kyrkhu da ke ko le ko try kam shong ke ko le ne ka shong ko me ka try e lo ko bor jingduwai anga ka dang jo Jesus try ka Jesus to me ka dari jai jai oh hallelujah rabashande milong om dan sudah kiwe pertamilong
cho mình xem mình cái Jaka beli cái donut trong phi chương trình tray cho mình xem cái đơn cái jingkyrkhu cho mình xem mình cái Jaka cái API lần tí cái API xem penting cái ta chụp play cái đơn cái chuba cái bật tuột mình cái Jaka amen hallelujah kalau cái xem subha show play cái bagi mani play pentuut yang jingkyrkhu yang show pin kompor kilapan dia ni kita ada jingkyrkhu hallelujah mensia mukit ai luat yang Jaka hallelujah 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 pergi badan situ ke malam masih cerah badan kam Jingduwai pula merai ke kiti kidan ki badan situ kita nak berdoa yang tajam hallelujah hallelujah hari kepor ngam kuat banyak lat ini kawai man ke bangang keren ngasih duai ke dia kata kalong bangan duai ke pepang ngam tip nadu pengawan sutra ini tu ifi ke di ke passion la ni ke jingsgo Sngi ke basit don ke dono jonga ngatang sutip igi priyo bagi pang ngatang yo sgo bagi dan ki priyo pang ke don ke jingkta ke dono ke jonga bat ngai u blei udah le sibun ki kamba ru iman udah bubuk ya kata ke dono bat hang ni ke por genom ya lat ya kata nganom khot fi smat rei pidon solution lor pidon hangne pidon nu ke simpang sistem ke mek jo fi surai ke ti jo fi ni duai la pin bi ni fin mi ki bakot ki bakhia compare ka ka no ke simpang ni tu ifi ndrenga i sibun ki kamba ublei ule udang long ujuk menen mentau si pam cukut bu Shillong ke ti ke tu ke Jaka bapipang ra Shillong ke ti ban pentep show blei na ya tu sanga pentep show blei ni let bene kersan lang ya gini paro ke bapipia haga bapiket aga met jofin ke jingpang sistem kam don hok show man shong an oi ni ke ktien kam met jong fi ke de temple jo man siam bkhoi de taw man siam bkhoi man shong hang ta nen don jingpang bala man shong lang bu man siam bkhoi tingi le gini pon dwai lang pi tu shalor ngai i pi ra gi kti tong ni dwai lang nam sa jong fi ni le ban dwai lang tong ni kersan lang ni paro ben na pleng ke jingpang ke sistem ni le ben dwai hallelujah try jesus bakado ni wan go try haga gardeng jo jesus na nasra Dagdag kerteng kepada ni kabor ber ke ikhtiar halor ki kerteng baro. Prime melong ublei ubaman ban penkia. Melong ujeo barafa ublei penkia. Kektien jome kong di jingiam snam jome la penkia. Prime ong men ambu oweru ke jingpang jengi nong ijep ki kon ki jame. Prime ngiwan hagini kabor ko try nge kershan lut. Igini baro ko try ki kon ki jame. Ki baga jingpang ka le donbor ki met ki chonki. Kalau melong dono ke jingpang ke benda ke met ke chongki try, met tiap khamha ke try. Namar melong memeu bathau gini ki met paro ki khot met paro ke try. Bat ngawan na gini ke por ke try dak tak. Ikhtiar pa me ma ai ke try, hangi kum ki shagri ke chame ke try. Ngomongin bukti papangin yok kya, mongin doi ke papangin yok kya ke try. Bat nga keren persai ke jingpang paro ke babat ke met ke chongki. Aga keren ke jong Jesus menasrat. Kadiban mi, kadiban kendria, kadiban rengat no, kam don hok ban shong hang ta go try. Di tau men siam jome ban shong go try ke met ke chongki. Di tau men siam jome go try. O men siam jong jing pen kia go try ke doi. Pen tua ye ke jing pen kia so pai lang in jome. Kin mi nang ni go try. Kin mi theli klem ke jing pang go try. Hallelujah. Kin the bread no ke jing pang ni ke Jaka hallelujah. Rai kumpa me melakit lot ke jingpang baru alor ke ding frakal beri ko rai la sempat la pensiam me ke met ke chame ko rai namar ba me ket lot ke jingpang jungi baro ngieng nget lang ba di kon ke chame ko rai ngi priang ya ke jingpen khia ke chame rai ngi yo ke jing pla ko rai ba me melek kamba akali ke met ko rai bagi tak bas ngap online ko rai ki badon ke hospital ki badon unu ke Jaka ngadwai ke jing khia kan long shafi ngadwai ke jing pla jong play kan long ke jing ke chofi hang nong no ba fidon hallelujah. Umen simple udap ke Jaka baro, udan itu ke Jaka apa pipidon. Ukwa ban ye connect bat ke chinget ke chongfi. Kata ke papinget kata fin yo priang. Ya ke papinget ya kata fin yo priang.
Nak kuat fi pin ngai. Ba pin yo e ke jingkia ke bacana haleluya. U Blei trai bat ke jinget ke cim ke jong fi haleluya. Bat ngat da belo ni ke jing pam ngai baro ke teng jong Jesus. Try ke jinget ko try kan kersoi ke donu jingi. Kan bi ngap ke klien ke chame ke ni ke try. Ma try mong ke jinget ke wan ke yo sngo bat ya yo sngo ke klien ke chame. Ai ko try ke jinget kan yo ban kersoi ke donu jongi. Baga ni ke jinget ko try kan da belo ni ke jing pang baro na ke met ke jongi haleluya. Try kin mi nang ni ke bakot ke bakya ko try. Ai ngin yo i ke brom ke chame ngin yo sngo ke jing pla ko try jong ke jing pen kya ke chame ki kamba ke chame nganget ko try ke ta. Nganget ko try melong ujo menen menta bat chi bam chi ko try. Shimti me ko try. Ngai ngo men am ta ke tien ke chame. Ngai ngo ko try ba me ai ko try kamon ke balat lut. Bat e ke chi tep lem ke ba ko try. Ai ngin nang ban recop ikini ko try. Ma ki long ki bala ban yo connect pat me ko try. Ki ban pelong me ban mari ko try na ki lom ban ban kendo ban ni ko try. Bang bangi pentre kami kini kamon ke balat lut ko try. Kumba kun sarang oriau pentre kami kini kamon ke balat lut ban wan pai pan. Lau wan pai ko mu syakri om ko mu kun ron try. Ke jing e jame kam siam la pelat no ko try. Mempen kala syakri lau kun ko try. Ndrei ukun udai ukun ko try. Haleluya. Ngai ngo ko try bangi long ki kun ke jame. Men nom pen po yang i le lut try. Men pelong be yang i ki kun ke jame ko try. Jesus ko rong adwai ke jing pen em ke jame kan long siki yeng ke sem jingi paro. Kombangi ngi ke dwai ko try. Jesus ko rong ai men the e ke jing pen em ki yeng ke jame. Haleluya. Ba kum ke yeng ini yeng ko try ngin ong ba ong Joshua. Ba manga bat ke yeng jang ngin shakri me ko try. Ba kan don ko try ke jing kemen ha ke yeng ke jame. Kan don ke jing risa. Kuma buan pai kon sarang oria try. Kan don ke jing kemen kan don ke jing khawai ko try. Ngi kwa ki yeng jungi kin don ni ke jing kemen ko try. Haleluya. Try ki brio kin tep bangi shakri me U Blei. U Blei em U Blei wa donbor. Haleluya. Shim ti ko try ngi ai ngo nam ta praise worship ko try. Ngai ngo ke jing pen slek ba me toi lamba chauki ko try. Ka bala plat lu ki ba buan ki men sim ki ba kodor ko try. Ki ba don ni Jaka ba ki ba page online ko try. Ngai ngo nam ta ki shakri jo me pen yang ni Jaka. Ngai ngo ko try nam ta ki ni baro ko try ki ba wan ni ke Jingiasyeng ko try. Ki long ki khon ki chame ko try. Ai ka jing e chame kan ye kersoi kan ye tesh le ki jim ke chong ki ko try. Ni ni i ye ke jing shi sha ka chame ka jim ke chong. Haleluya. Ni i ke jing pha ke jing ai ai ka tap yang ke chame. Ba ka kersoi shi ki long yeng ke chong ko try. Men ni ai sai shu try ki shakri ki chame ni ke Jaka. Ki long jingkyrkhu ki ba bon ki we pat ko try. Nga ai ka brom shme nga ai ka jingiaroh shme. Kerteng jong Jesus nga pan ni par. Amen. Ai ngo U Blei la man shong an ai ti pat iba penya. Haleluya. Yeroi utrai. Yeroi utrai. Nagai trayo march bon ke jingkyrkhu han ke chan mi lyngba ka khubor ka ba Melbourne rayo ban sam ha pre jongi ha kan ni ke Jaka. U Blei na yo ban kyrkhu ya phi ba Melbourne. U Blei na yo ban na ye penan kam ya phi. Ha ka do ke Jaka ka ba phi lai. Ha ka do ke ba yo ha ba phi lai ban sam ya tien ke U Blei. Ha ba phi yo ban hi kai nam ta tien ke U Blei. U Blei nang yo ban kyrkhu ya phi. U Blei nang pen slek ka chi pen slek ba thamai. Kanang long ha ka chi pen phi ba ya ka yeng ke phi ru. U Blei nang yo ban kyrkhu ha baro ki liang. Ti ha por la poi sa ka barwa ng yo so ba yo ban mi na ka ke Jaka gin mi lyngba ka ching suk. Baka jing keman ke utrai. Dene por so ban yo ang yo ban penwai su ha ban khodi pastor zat khong la in yo ban pelai yang ngi da ka ba kyrkhu penwai. Tôi đi giang lang ni kapor. Tôi sao mình Jowai cái đơn cái chỉ phải bana ni kapor. Cái đơn cái chỉ sang cái thầy khăn nhau trai cái kapor san chiteng. And the Bible study he kapor san chiteng Tuesday. But cái Jingduwai ru man cái Sngi Friday ha kapor ndriu baji janmiet. Thì cái việc lang if ba ra khoi penyuan chini cái Jingduwai cái Bible study but cái chỉ sang cái thầy hi ru kumju. Tôi ni kapor ndek Jowai no. Trying you wanna khmat jome gopa ni kapor ha cái janmiet gopa. Ngwa ban aigu ban songu try ya ka jindaran kat ka jame try no bas dang ni ka jeseng kopa ngalut ka boram shame kopa aigu try kana di ka Ktien ke bang ya sngo try ni ka jame no shari jame try basan marvin kopa
Ngai ngu ngi songu try pen kan ma wingi try kaman. Sebab memela ai yang ngi try mengenang banjir ablai kan try kanat kopa. Try nginget ke try ben ke Ktien ke bangin ya sngo ke rong chirnut ke jangi try. Bangin pen try kami ke try ha ke jingim ke jangi try. Kenang bangin pen sobhai me kopa. Man laga por ke jingim ke jangi try kanat kopa. Try ngadawai ru kumju try mtiki kon ke jam ke dan ni ke Jaka. Ke bapet na ye ru kumju ni ke jan miet kopa. Men kyrkhu ki try ki liang ke Bynta jong ke jingim jong ki baro ablai kan try kanat kopa. Ngadawai ke try mendam ke men suma ki baro ablai kopa try. Dan wan lampat ki try si sing ni ke Jaka try. Menginyak pan mani biang ye me try. Bal banyak so ye Ktien ke bem ke jom me kopa. Try ngi alut ke bonom shame kopa ni ke pon ni klipman. Ha bawai no ke try kanat ni ke jingshakri jengi ni ke jan miet kopa ngadawai ke jingai ai ke jom me try. Ke jingi jong blai kopa. Balang ke Jingiasyllok bat yang tam jumun sim khoi. Ai ke ni bro lai huai shong sa bat ngi. Kum jo be record sta ka prathai. Naru mentai shubam jukut ru. Amen. Jingiaroh atau isin. We are lai. Yaro you try, yaro you try, yaro you try. Ke jesang na wai ngi ku bli ti lang iwe.